Kamtam ya ki nong isim benta hakani Kalimpong nadu i Dr. Benjamin Lingdo ibadai i Associate Professor jongka Department of Tourism and Hotel Management jongka School Ba Nihu ya i Dr. David Farrell Marbanyang ibadai i Associate Professor jongka St. Anthony's College ya i Dr. Marbador M. Kimdad ibadai i Assistant Professor jongka Kasi Department jongka School Ba Nihu ikong Vigonia Nongplu ibalong i Assistant General Secretary jongka Upstar kata kalong ka All Primary Students Teacher Association Pat kumju kamtam ye ki nong isim benta ki bala pelai por khnang nalyang ka Education Department lingba ki snat rekam jong ka Education Department ki Directorate ki bapher nadu i ba Ferdinand Rumnong i belong ru i nong isim benta Deputy Director of Higher and Technical Education nadu ya ikong Iba Corridor Rembei, ibadai i Deputy Controller of Examination, jongka Embos, belong ke Meghalaya Board of School of Education, ikong Moonblitz, Carlingdo, ibadai i Special Officer, jongka Directorate of School Education and Literacy, taga diesel. Buat kumjuru, akan ikapor, nga pedang subha, ya i Dr. Miss S. Kongwer ibadai i Principal jong ka Shillong Commerce College ni dap da ka jingsngongo ya ka jingkulu museum ka jong i Principal bat ka college i Borokaway ha ka ba kila ailat yang ikum kaseng ya kani ka jaka bagi yo ban peniat ya kani Kalimpong kaban day da benta ka bah kamian jong ke puli putih hapo ke jala ke jongi nga priang subha ya boro ki nonghikai ki principal ki vice principal bat kamtam yepi ki Samla pulia ki bawan na ka college ka bapher na ki school ru kumjo ki balawa wan hakani ka por bani simbenta hakani ka Lempong inget ba katni kruing edon kade ba kun ki samla pulia bat kinoi kai kumjo kidon ke jengkit clear habai day bat kupule kadang le hapo kejala ke jongi ga kubleiru ya ki paradokon ki ba one ki circle bat ki unit ki bapher ki bala ai ka keti kemon keti ka diang ba nginyo ban penlong ya kani Kalimpong Benta haswa ban sedang kino ki program ke bapeniat nak kesenghi ke baningkong du ngi aingu show blay nong bo nong thau te komta kerpan i samla cherestar nong dhar i belong i hostel secretary jong ke KSU Nehu unit ba inwan shakhman khnang ba inbo yingi hakajing duai Tungan nyalai lang shoblay housing duai. Koblay ko kapa jingi ubah beneng yaman ban ayu ya makan rat lama jong ni kapor kani ka step kapa pernai pa me ai pat hangi kanya blay baka singi kapa san kanya blay jong ni toyo kan rat biit ya kapa melayalam ya ka jing em ka jongi haki singi ki por ki balalet no bargila apat bandon ti try hapo jong ni kapor
Bangila ti trabi banwan kani kalempong ni kapan yamir jingmot halor ki jing kanya blai kabangi kum kari bakajat benreng imat hakaliang kapule puthi kum ta kan ran bi ngada dwai kerpa nak mat jong ma ya kabam menang ai bor kanya blai yaki kun samla jong kari kabe ka jongi bakan terang sisa kanya blai banwa dia kajing start tang kajing start ka bakenja perthai re kum juru kham tam ya kajing start ka bakenja blai ka bawana ka khat benang ka jong ma isnai kan ran bi jonga wada dwai ru kanya blai na banta kani ka por ka me ai hangi kan ran bi men pli ka lat kanya blai men ai kanya blai kataka jingmut kajing perkhat ka jongi mangila kanya blai kumno ban pentelun yaki kam bat ban yamir try ha ka brol bai dai bakani ka kamat kan rat bi ngadwai kerpang na benta ka khasi students union kanya blai ka bala penlong ti try bi ka ba me ai me persat men siam apdang jongki hawai ki longki samla ki bijo i jingai kanya blai namar ki yo i ti ablai bagai puli puthi kalahir dor hadu kata kata hagari bakajat benriu ka jongi me persat leng ba men siam khoi jama haki plang ka dok nut ka jongki bakiman ra apat banyak keren banyamir jingmut halor kani ka phang kumta nangyay the mama ka jingkar khu hapdang ki dikhat jangka KSU hi barok kawai bakenang yo ma de kamet ka bakot bakhya but kham tam ablay bakenang la ti try banya ka lenti ka hok baka jing sisa kan rat bi ngadwai ru kerpang na banta jongi barok ki badon hapo jong kani ka por ben la ti try ban sngap kan ablay but kerpang na banta ki panelist prepare kan rat bi nangyay ai mama ka jing start hapdang jongki try bi shimti mama ki por basa barok beraka jingat ngapan haka kerteng ka jama Jesu. Amen. Kublish pun samla te minta khindiat bon chumat phang habai de bon kajing penlong jong ka senghi ya kani ka lempong kuma haki invitation but kishti ki bingla pha shaman ki school ki colleges kuma fitam kaphang padeng hi kaba iwanra khani ka por kalong ba kade kijing tunju halor ka puli puthi kabai de bat kejala kajongi hatu ngila banklet ya kejing hiar kerdan jong kejala kajongi hapo ka PGI ka jingduna haki than nong kendong but kiwe dia kiman ki bakta ya ka puli kadang le te haka jingai lenti jong ka seng hi na ka por sa ka por ngiju ekran ba habai de ban ka puli kadang le kumba pitem kapor bala seng ya ka khasi students union ka inception ka jongkaro ka dehi de benta ka bhag mian jongki samla pule de nginget baling ba kani ka lempong ngidang yo ka jing pensai ki jingmon ban kumno nakaliang kaseng hi nila ban tintio pom tang nakaseng henreng angen ba boro ki bedon bar ki belai benta kani kapor kin wanra ya ka ka bhatam ha bai de bad kapuli puthi kombingitep ko performance grading index kadai ka ranking system kabalapan mi daka Ministry of Education jong ka sarkar pedeng habang ipet ya kata ngi ba kejela kajongi kalong kablahiar shadu ka ranking khaddo te habedi barkani dingi pule ya ka PGI ngila bani lingba ki indicator ki barana po PGI ka bapni jing ko jong ka rukom trikam jong ke education hapo ka jela ka jongi
Tingit scam ba lingba ki panelist ki bai shimbenta hakani ka lempung kinyo ban pensai khamba but pemtang ka jing pensai henry bangin yo ru ya ke solution kumno ban penkio ya ke PGI but ya ke puli putihi berok kawai iweru na kipang ba kasenghi ka GE na kapor sa kapor kalong ka hada ka ktinang way ngiyong ya ka rural urban disparity kabamon ka jingno tarjor shiliang hawaide bat ka puli puti hapo kasor ban kinong kendong Iberu nakiman kibangi kalong habayde but ka teachers to people ratio lani ka ratio padeng ki kena pule but kinong hikai but kawairu nakiman kalong habayde but ka drop out rate ani ka jingbam beteng jong ki samla pule anda kilapoi haki level kiba kamshalor but kabakhadu hi kai ba kasengei kade yaka recruitment process ti ban batai benya ngatharai kanong ka be nakaliang ka jongaru number ba balingi perlong ya kani ka lempung kalong bangin yo ya ka jingshai ke jingmon ki jingkali na phi khnang ba kum ka senghi inla ban bodien inla haibori berat ijongi ban persang kumno ban penwandor ban kentio hi i pardo parsnam hawaide bat kepuli kadang lien diklaim de simsu kapor angin ba baro ngila angngon banyo sngopan na kinong isimbenta te kumni hi khodno ya ki nong isimbenta baro bagini kiu hangi hapo ransan khod ningkong do ye Dr. Benjamin Lingdo iba day moderator ha kani kelempong khodru menta khod sa ya Dr. David Farrell Morbanyang Ibalong Associate Professor jong St. Anthony's College but kumjuru member jong Meghalaya College Teacher Association Chiwe no shembenta khodru ye Dr. Marbhador M. Khindan Ibalong Assistant Professor jong Kasi Department naka school ba niho mentang khod sa ye kong Vigonia nongplo ibalong Assistant General Secretary jong All Primary Students Teachers Association mentang khod saya ba Ferdinand Romnong ibalong Deputy Director jong Higher and Technical Education khodru kong iba koridor rembe ibade Deputy Controller of Examination jong Directorate of MBOS
but i panelists ikong Moonbiles Carlindo ibade i special officer science background jongka Directorate of School Education and Literacy napo ka diesel. Di klaim na simsyo ya kapor ngan aino ya i Dr. Benjamin ba in penyat no ya kini ke Lempung Bishbon kulis ya jarmo Hello, check. Hello, check. Hello, check. Check. Tiklam da shimshu ya kapor ngin ya bit shaganika Lempung jing ya mer jingbut ke jonggi lan ni ka ba ngila bon ong haktin pareng ka panel discussion but kum tu ikinong yashim bentam baro henriungut kum ju yang ngau moderator la ada penitu daka Central Executive Council jong ka Khasi Students Union Hireling Court hakapor bastang ngan siong tang kumni ba khubli shibun ya ka KSU Central Executive Council ya ka Education Cell jong ka KSU ki ba penlong ya ka ni ka Lempung jing yumer jingbut bat khubli shibun ru kumju ya ka Shillong Commerce College ya i principal ki staff ki nong hikai ki khana baro hakaba ngila ban di lungkum ni ba sasisian ngila ban kran halor ka pulie puthi lan ka education hapo ka jala ka jonggi hakaba sedang ngan chu pensyai kandidat ngin le kumno ya ka ni ka discussion ka jonggi hakaba sedang lingkong ya baro kini ki panelist badon burom ki jogi ki badon hang ni baro henry ngut ngan ai por san minute ye pi baro ba phin ya ka kumbong hakti nongwe ya ka opening remark lan ka kentin lamprang jong pi pila ban shong bai nang di pila ban kren hakani ko opening remark pila ban yaki jing sngo yaki opinion yaki data yaki points ki jong phi ke ba phi sngo dei ban ai ka por ka dei san minute bat ngan kerpat iki baro ke dan ha po hall ba phin sngap bha ba kini ki panelist ki badon burom jong ki ong ayu hai tu ipori ba san minute pila ban note down iki points ki jong ki shibet ngan dala play ya kan karen san nam ta ka floor baro ko wei nam ta phi baro ki badan hani ha po hall ngan kwa ban yu sngo iki jing kli na la ni ki jing ai jing bot na ka liang ka jong phi ban ngai iki bon bha ki khana hang ne ka education ka pulie puthi ka dei ki khana ki de ki major stakeholders ko mangi ong ban ngan khmi linti na ki khana baro ki badan hang dia so bha ba phen ya kli jing kli la ni phila ban ai jing mot khrang ba ngila ban pen bha ya ka education system ka bangi don ha ka jalla ka jongi lingba ka ni ka discussion ka bangin le menta to ti hangta ka por kan ya chiteng kanta hadian kan ka por baro kini ki panelist kila ai ya ki points ki jongki ngadon ki jingkili kandidat ki ba ngala shna ngala pej phai ka designation jongki ki panelist ngidon napo embus ngidon napo DSEL ngidon from Teachers Association ngidon napo Higher and Technical Education ngidon napo college ngidon napo university tekat kum ka designation ki jongki kidon ki jingkili kandidat ki bangala frame ka ba ngangan interact kandidat batki tile si ita ila ban sim arpo lani arpusan minute dal adab nang tapat ka kenta ka ba khaddu jong ka ni ka discussion kalong na mata jong pi baro ngan pli na mata jong pi baro phila ban ya kli ki jing kli ki jong pi phila ban ai jing bon to
Nagamta kan ni ban ai ke opening remark ngalashna ka sequence ngin yo sngo shwa na I kong iba kodor rimpei I belong I deputy controller of examinations jongka embus hadin I kong iba kodor ngin yo sngo na I Dr. David Marbanyang I belong inong hikai hapo St. Anthony Associate Professor hapo St. Anthony's College Shillong. Hadian kata ngin yo sngo ni ikong Vijonia nong pelu. I belong I Assistant General Secretary jongka All Primary School Teachers Association. Hadian jong I ngin yo sngo ni Dr. Marbhador Khimdej. I belong I Assistant Professor haka Department of Khasi School ba Nehu. Hadian jong I ngin yo sngo ni ikong Moon Billis kadai kabiang na ikong Moon Billis Carlingdor I belong is special officer science na po DSEL Shillong but khaddo ngidi asngo ni iba Ferdinand Rumdong I belong I deputy director jongka higher and technical education Shillong shi minute ngan syukran kendit pi ka puli puthi kalong Kemudian kam haduk kata-kata namar ke puli ke puthi da fi pej bha yaka research kemudian halor ke puli ke puthi bar ke puli ke puthi kale ayu ke education system ke education kale ayu kadon ke direct connection direct linkage direct impact hapdeng education but development koroi kapar pin pej bhai kiri apo ka perthai hi bro ko bai kiri kiba kham keu hakalyang jongka education kilong develop ru ha jo por kiri podai kiba kham duna ha ka education system ka puli ka puthi ka education hi ka ba ki khna ki yo ka ba ki nong hi kai ki ai ki ba ka sarkar ka penbiang kita ki jajri ki kham sadin kum chu ai nuksano ya ka ri India kullum jungi hi bro ko wei but khamtam ya namar ngia krana ya ka jalla Meghalaya jungi hagani ka por nakata ka daw ki discussion ki ba kum ki nie ki long ki ba kongsan hadu kata ngidi man so thu ba lada ka education kambiang ka development kan omdan Khambun sien ngia perta development bed henry nyim su thu pat ka jingpang ka don hei ka jingpang kam dei ka development ka jingpang ka longba ka puli ka puthi ka jongi ngamong e ba kambiang ngia persang iba fardin sa dom yang la dong ong kambiang henry kita bon ki e bagi don kamban le hapo ki kwat ki sla ki policy paper ki biang bha itanat bha sultanat bha ban puli habadon bakren sultanat bha ban sngap hindai kanda pois po implementation hang ta ken ngie kendu mau siang hang ta ken ngie kendu ya ki jing e bar ka education ko jungi kalong kumni kum bakalong menta haba u khna lani ka khna kim don ka education ka babiang kim don ru ka future ka babiang philiban su thu bhai kata ngaklem keren hang ni ban pen so si inu nga keren ni ka jing shisha facts be told kombo ong ka ktin pareng sisen bam biang ka jing puli puthi phimdan ke education ka babiang phimdan ka skill ka babiang phimdan ka practice ka babiang ngim don future takadaw phikwa development focus ha ka puli ka puthi focus ha ke education bateng teng phitip ngi ong haba ki khna kim don puli puthi kim don education ka babiang ngi ong ba u khna mi okam menta ka problem ka kham tam ban ya kata bangi ong ba kimla ban yokam menta ki sedang ban poino syapo mental health issues mental health problem kadon ke anxiety kadon ke depression in the long run lada umla ban handle ye kan dia mental health but haba mental health ru ngemla ban control ki ja ki jingja ki basusi don ki khna ki bangop no akakian badu drugs god bat kumbang ila ban puli menta haba ka jella ka jungi ka jingrung jong u drugs ka ba ima jan man ka sngi jan man ka ar sngi lap be ba yo ban kem kita ki drugs nang ni nang tei hajan kham shajangai jong ka ser chlong ka jingkili ka bami ka long yo kem kat tu kan no percentage klam yo kem pi menta ki khana lada phim la hi ban direct bhai ka career ka jong pi ki bon ki ki bran sharut ki bala ban penjot ne ka jing im jong pi jong ila kumjo dei nakata kadaw pidon kam ban su thu bahabangi kren ni kini ki chat topic ngim kren palat tang yu tau PGI di report card ka ba kham don kam kolong ba beli ke report card ka sniu ya kata ngi ha ban ya kren
ngi so thu ba kadon kata ka jingya pair lan ka disparity hapdeng ki school nong kendong bat ki school sor ngi so thu ya kata ngitip ya kata henry balai kali long kumta ngila ban ai solution kumno ban handle ya kata ban ngitip ru ka company ya ke education hapa ke jela ka jungi kidang bun ki ki bangi haban le artli ki example ki bangan ong bai hang ni practical point blank very frankly Garu company due to MEG Meghalaya Education Grant but UCM Impact Guidebook. Kumno kini ki Arab iki kena ki chungi ngine discuss hagan di kapor. Namar ke education system garu company je ke education system ngidon kam banda husiar bha. Henry ngin long ke jela la shai ka bodon dia ka output Henry ngim don dia ka outcome. Output kambut chispa na ka chispa pass lot. Outcome pada pak kenjing kenyi ba simple ru umla. Kajela kejungi kerukom penjaj ke education system larang ngimlang husiar bhandai nginlong kajela ke bependi output henry ngimnum don outcome in the long run hi lara film don outcome ka output kam don jingmut hadin itai opening remark ijunga khendian mentangan khotno ya ikong iba koridor rempe kong sobha aya ka opening remarks kejung phi ngan bu ka por ka dai san minute Kublai shibun ya i Dr. Lingdo i balong i moderator jong kanika jing yamir jing bot ha kanika por tinga kwa ban ai kublai ya ke siu kabala lumlang yang i kumni baro ban ya don ha kanika por bangin ya ngap bangin ya mir jing bot ru halor ka phang ka badan kam na ka banta ki khana samla ba ki khana puli te ban play kan ka jing ya keren kum ka opening remarks ka jonga kidan shibon ki aka ki issue ki ba ngia kendo lingba kan ka education system ka badan hapo state chungi ngamla ban len ba kidan ki jing dunaru ki babon Hendai tang kawai ka banga kwa bangan keren ningkong ha kan ka por kalong ba habang apet ya ka PGI ka dan ka way ka domain lane ka indicator bat kata ka de ka learning outcome ya ka to ka learning outcome na ka ars pa sau phau ka state chungi ka yo tang sau phunyaw te balai ka long kumta ka juba phangta ka long ba ka ne ka de ka bangi ngi sham na ka liang ka department ke jongi ru habangi lai inspection ngi shamba ki khanna hagi class ki bakham har shapo ki bakham red ki duna bahaya kani ka concept learning lane ka jing sngo thu jongki ya ka tandrai ya ka jingmut jong ka to ka baki ki pule lada ki pule ya ka no ru kim da sngo thu kamut ayu kato tehenrai ki kiu pat haki kelas ki jongki ban isnam haba ki lapoi pada shaki kelas ki bakham halor kin sakendo jing pada ki kendo jing ha kapor nado kapor le se ka Pakistan ban yele matric ban yele class 12 but ka jing ka bakham kraw ka long ba kimla ban compete hakini ki competitive exams ki prepare ki JE ki NEET balai mla ban compete ki to kadaw kalong ba ka concept learning na do dang red kaduna te let's say ngat ngan shia thu ya fi ba sisen ngalet inspection ha ka wei ka jaka ka balong kam dei shanong kendong bat kam dei hasar kade haki khap sor kata ka jaka bat ngahapan let shipon tali ki school Tikidan ki school ki bahaya, ki babiang lot na dong shadong, ki badan ki building ki bahaya, ki babiang ki nong hikai ki balong well qualified, ki don hakita ki school. Ki don pat ki school, ki ba kim da biang kata ka building ru kim da biang nang ta kum ta ter bat ki wei. Te kawai ke jingkali habang alet bandrung ha ki school nga syak kali bahaya kani ke jingkali ya ki khana habang arung ha po classroom bat kata ke jingkali ka long ba mano ba sultanat ya ka maths
Namban ngi sung thu bagi kena hapok state jongi ki don bahaya ka tuka jingtiang ya ka mathematics. Dengan kali ya ki ngong manu basatanat ya ka maths hatora akti. Te hajan barok ki school hakata ka singi ngalai henriu lani henriu teli ki school ngam kan mau syu. Hajan barok ki school hapok kelas 6, 7 kumbasan 4% naki kena kira akti. Enda bah ngerung ha kelas 8 kalak hamduna. Rung ha kelas 9 dan setang kendai lani shipongun. Rung ha kelas 10 dan setang ar ne laingut ki kena ki bastanat ika maths. Tekat kata keteren ngalap ha ki school. Hendrai kadon pat kawai ke school ke bangalet. Kabom da biang ki infrastructure bat kumta ter ke private school. Habang arung hapok kelas 9 bat kelas 10 ngakeli ya kajuk kejengkeli jan barok ki kena kira akti bagi sultanat ika maths te kalong ka ke banga su kendet pa ka bangam juk kham syam kan ha kajing ya lenti ke jonga bandit inspection kumta tinga ngapersang banwat ya ka daw balai begini ki kena ha kani ke school ha kelas 9 bat ha kelas 10 jan barok kira akti ki sultanat ya ka mathematics singa keling ong balai fi sultanat ki ong bangi ngi sultanat ya imis ki ong ngi sultanat ba bai kai imis bat ngi sngo thu baru te ka tu ka jinglai jonga ha ka tu ka sngi ngasung thu ya ka wei ka lesson mo ka bangalan hang tu kalong bagi nong hikai kidon ya karul ka bakrau na ka benta ki kena kidon ki rul ka bakrau na ka benta ki kena but ka namar bagi ni ki kena ki sungu thu ya ka konsep jong ka mathematics ngasung thu ya kata dena kata ka daw bahaduk kelas 9 kelas 10 ru kim tieng ya ka mathematics kum balong ki waipan te tang itale singin dang ya discuss shu hadien sababun ki wei pan hendrai ka ka bangakwa ban manra hange kalong ban kentu ya baro ba ka bangin ya suthu ba ka concept learning kajing ha bangi puli ya kanu bangi de ban suthu kadai ka badan kam tam bat kadai ban sedang nadu ki kelas ki beren Kubli shibun kong iba ko do to sing ini thap ti nam ta ikong baro. Bo. Kubli shibun kong sultanat phai ti point mathematics jong ping in sayawan biang kham shibet in say kran halor itu menta ko mangong mena ngin yo school na isa David marmanyang. San minute mo. Check. Ingkong ni shop nga kwa pon ai kubli ya baro kiba danang ni rensan but kumjur kiba lawan poison ni ka lempung kani ka pangjong ka puli putih kalong kabayar do kata-kata bat ngila ro ban ngam jeliu bah bat kan simpor ande ngayok tang san minute ngan krentik san minute mentala dan katu kat ni kisnam ba kikot bang ju thiet manga kilong very thematic mo kibede mutaki certain topic but ki subject but kowe lagi kade ka education but kowe ka kot bangalang puli menta kata ka India out of work kadang kowe ka group ki khot ka need kamni ka tu ka need mengi ya ki khna samla ki ya mo kadi kita ka ka need but kata khamlong khamma bha kata ka need that kata ka need kade not in education employment or training but hapo sansnam na sanpu million san crore kita ki number of need kila poi shadow shispa arpuwe million kalong khat ar point iwe crore but kini kita ki kena samla ki bapa ki ka bingi khot menta kita ki demographic dividend hendre balik ka kini ki need menta nado within 5 years hapo sansnam na san crore poi shakhat ar point we crore but
Dr. Ben ila keren rupa mana yang pe kidan kini ki symptomatic ki problem bengi kasus ki society jungi ki lap kawai kadega drug addiction. But apart from that, kidan ki discourage workers bagi ong. Kita discourage workers ki deki beri ba ki tre syuk ban wat kam. Right? Ba let's say ka pay kam long. Te kani ka need problem kadi ki khot dak ketien parang ki ang ka silent crisis. Mantang ngidon haka situation ka ba u pressure cooker kelam ujing siau menta unang ba. Anong AP uni pressure cooker un sabtai. Henry pi pet pan i Dr. Banila keren menai. Henry kidon katu kat ni kiri specifically kepada jongka East Asia ki kat ikini ki countries ki East Asia miracle. Kawai kedega Taiwan, South Korea, Singapore. But pindah nujor bat kari ke hepat kari ke China. Ke China ha usnam kat kendai spa nyop kendai ha ka economic reforms jongki. Kawai ka trust area bagi ai baka government ka kwa bat penkia kade education. But ke education hak finpet kiri ki ba kini ki developed nations ki ba kini ki artli ki resort jongka yok ka kot jong kini ki nations kadeka pulih putih berat ka kot ka kia dan pe jika ri jungi ber kejela jungi nai akren halwar ka health because mentangi ade ngi akren spangka pulih putih benda fin pe ke education ngi long kiba sa dian ba but ikong ila ong manta yes. The latest PGI report kila pun kiu yang ini naka Akangshi 3 to Akangshi 1 day. Kala improve. Henry haki ai ki parameters ke improve, but ki ai ki area ki nang sadien ba. Kamnum kran palat kata Henry, kano finpej kano ka badai pat ka puli putih. Kini 3 important areas badot kamba. Kawai kadika curriculum. Kabaar kadika teaching learning process. But kabalai kadega evaluation. Ngam idon tang lai post akan te ngatrangi se kran bhash pang kaneha. Kublishibo. Kublishibun Sir David ay tapti nam tay Sir David. Mentapan gini asngo ni Kong Vijunia Nongplu, Assistant General Secretary, All Primary School Teachers Association. Hakumbaga ningkong asngo mga day ban ay kublay ya ki organizers jong kani ka limpung ka bamenta ka bakwat ka jing ya mer jing mun but ya nga ay kublay ru ya ki para panelists ki balaya dan ringkat lang hang ni bangin ya shimbenta hakani ka rinsan. But kumine kumhaba dang sedang ya kajing ya keren kaba ai ka kajing keren na Alaric Harjana kaba mention ya ka performance grading index kaba ngakwa ban keren hakani ko por kalong ba ngaday iweiru i representative jongka All Primary School Teachers Association but kamtam jongki lower primary teachers but ka ba kum ke association kabanga ngakwa ban ai hangni bangidan lang ki kinong mikmat na ki department kabangin om ba ho ni pediang yaka performance grading index kabangi yo ba kalakiu naka Akanshi 3 shaka Akanshi 1 which is applaudable but ngangits kemru bangin kiu shaka kabaningkong kapta kadega ka utkarsh mo kaba kandai spa siya ka 1,000 points tang ba ngakwa ruban ong hang nipet dia ba ngipet tang ya kita ki score are we happy with those scores ngasgo kumiway nong hikay ngasgo ba kumbaki ong hagitugidan ki 6 domains ki banga ngakwa ben mention bakilong ka learning outcome kaba kum kinong hikay jong ka lower primary ngakwa ben ong ba ka performance kalong bet ba
ka jingkali mo ka dak ka indications ka ba ngin yung iong ba ukan na upuli da ka jings ngau thu ukan na ula ban communicate da ka jing champang ka jingkali nga saray kum ki iway pa iway nong hikay hang ni ngidey ban bu ka ta ka jingkali ba whether we are performing as a teachers. Namar kum bangapit ya kani ka performance grading index ka ba kibu ki ong ba kipet ya kata ka performance jong ki school ki jongi Henry hoot ngi day ban skokmen habang iyo men ha kani iyo ya kata ka information ka ba ki ong ba ya ngin tap ya ki UDI's number jongi bat ngin pet ba ka grade jong ka school ka jongi ka poy he And if we talk about the PGI ka day bangin pet bangi don ne em yaki proper classroom, ni don ne em yaki playground, ni don ne em yaki library. Henry ngas ngoban ong ba habang iyo ba ki school ki jongi ki kiyo ha kita ki kerdan ki ba khatsan ki ba khandriyo pinde kita ki performance grading index ki la mention kita ki points ki ba kum ki school jongi ni kiyo. Henry ka jingkali pada kalong ba kamtam ngi ki Lower Primary School Teachers Association ngi lap ba ting ngimdan tang ka playground. The question is kumno pada ngi poi ha ka tay ka number ka ba 15. Ngas ngo ba ngimday ban ong bangin kemen bangin chupoy ha kita hakata ka kerdan ka bahalor Henry ngi day ban lap ya kita ki weak points ki jongi but bangi day bangin tray khamba namar hangni habangi ong ya ka learning outcomes kamud ba uway ukena uday ban yo ya kata ka jing hikai ka pura ngatharai kaladap swasan minute okay Tika way root rai sa nga kwa ban ong bangan mention hang ni ba ngayo ba bunsin kum ki school ki jongi bunsin ki kinong hikay ki yo ban ong ban hablet de ki teachers training ki bangi hab ban pha ya ki nong hikay ki jongi but ka way ka banga ngayo habangi pha ya ki nong hikay hatu ka sarkar ka perkhat pade manu bashim class ya ki khenna ha school Hoot ki don ki school ki ba real spa ha kata ka management ka jongki ha ka yo ka kot ka jongki ka ba kila ban boy ki officiate teachers bakin ong bakin shemya ki class hindi kum ka school ka banga hikay mangalan ni ki bon ki school ki ba ki way kinong hikay jongang hikay lang ngimla ban ong ban bu ya kita ki officiate teachers manu badu But ka jingkali ru kalong habangi pha ya kinong hikay sya ki teachers training hatu manu bayo ya ka jingmentoy namar bunsin ngayo ba habangi pha kinong hikay sya ki teachers training the ki1 kasakut bet haki we don't give to our students and who's monitoring that kata ka jingkali lay shibon thap tin ta ikong Virginia anong plu mentapat ngini asngo na Dr. Marbha Kimde na po Khasi department ni hu Kublai Shibun Dr. Benjamin berkumju ru yaki organizer ka Khasi Student Union ka ba penlong ya kani ka jingmer jingmut te hadirin banglayo sngo iki ba hikren naki para panelis yang ni Bana kajing keren kajing baben kai ka banga ngasngu kalong ba ka education mdei tang bagadon kajing ade tang bat ka development ndre shwa bagadon kajing ade baga development ka don shwa kajing ade bat ka emlang salang namarada ngihiar ha ka puli ka puthi ka baktaan kong kalong ya ka emlang salang bat ngi sngu diau ha bangi pej ya ka baidei bat ka report card kini ka bagi lai keren ha ka bangi hiar warla gadon kajing kiu Terina kalian ka jonga ka bangai kalong ba ngim keno tang ka sarkar namar ladang ipet hakabedai bat ka budget lengi bakala nang kiu ngapet nadu usnam hajar aphuwei khandai spa kelur nang kiu mandale adu lai hajar san spa kelur tam ka budget ka bakabu nam da ka education
ngai ar tali ke benta kabaduna kata kalong kawai kedai haka sistem kurukom pentrekam but kabaar pa kalong kajinge simbentalang jong ki kimegi kpa ki khana school bat kino hikai namar kumbalong mata yang keno ta ino hikai lagi kimegi kpa ki mesim benta kimdon kajing kli kawanra kaju kajing ti takada wa keren ha kabede baka imlang ka salang ru bakadon kajing sno Syabang anwan sini nomor ngadon ha university tingim da ya tengku kam than nak badi kam school ti ngana kabilen ti ba na kaliang ka jong i kong nong plu sekretari jong ka upstyle keren ni en reke ka banga ngatip ba ngai i ru kata kalong kumno ngi khmi ilen ti ba ki khana school ki jong i kinyo ya kata ka concept understanding lani ka jing sngotu ya kita ki jingmut tenrai nadu kapa kidang haki kelas ke badang red khamtam ha ka lower primary haba kidon ki school ki ba tang arngut kino hikai nadu kelas nursery hadu kelas 5 ti hakano ko rukom ngin ya chaprang ha ka bri bakani nangta kawai ka classroom lai arlai teligi kelas hab ban syong ti kata kajing kadai kaba ngamong bangi keno yanu ngi hab bangi don ngi haban sim kajing kit kli na baro kiliang nakaliang ka sarkar hoi ka baningkong kababut pat nakaliang ka management nangta kino hikai bat nakaliang ki kimegi kpa but kumjo wat ki kana puliru namaranga keli kalong kumno ke ai kajing aper hapdeng ke school nong kendong bat ka school hasor kino hikai keong phila tip hiken ngi kino hikai ti kiju ngi hikai kumju hasor ru pha yang ngan hikai kumju hi school nong kendong ru hikai kumju ngai ka bahatang ke environment ka per ki khana school hasor kila pen krek lupa nak lu ki kimegi kpa ba kilit kum ki khana school ka ba hanong kendong pan ki khana school kilong da ka wei pa ka jingmut ka rukom im ka jongki te tangki ne shwa na kaleng ka jong ka boleh sibun Kebeli sibun ba Amar minta pat nginwan si ikong moon bilis khaling do na po DSCL Shillong ba in ai ka opening remark jong i So dingkong ning shop ngai khu play moderator but kumju iki KSU pa ai kani ka platform mar kani ka diki ka badon kam tam bangin kyu shaprang kum ka jat ban riu bat kari bro khoi te kumju ro ngai khu play ya ka Shillong Commerce College i principal ki nong hikai but kumju ki khna school khna college ki badon hang ni bro khoi Di nganya no kamtu ya kapur nganya no kini ba kini ki para panelists jonga bakla ya kran chakman niyo igumba na embos ki ong shapang kata ka implementation shapang kata ka concept learning ngan chupanchai khyat kum ka introduction ka ni ka jingya kran jungi implementation ho on kalong ka ka ba don kam tam bangin hab is no ktilang kum ka jilla bro kawai te ngin se kran shu mi shibet maybe te regarding concept learning namar bon hi ki ong ba nim kiu shaprang nakadaw ba kaduna ka jing suthu ha kalyang puli ki khna apol bukinang shong class red te kum kene ka sarkar kalale ayu te kumangi as a representative from the education department and directorate of school and education literacy in particular kini ki components mo ki ha phangi nila le shibon bhangani tho le se kala long men chwaro ngila sedang ngai menta pade kalong ka jing penthamai te kum ha kani kilyang ni klam shong khom Met wat sngi kum kinong tre kum baro khoi hi kinong song snong ngiale hi bangin pen kiu pen bha he ka don ka jingduna tikani ka de ke banga kwa ban pen shai bat kata ka baking yu ong FLN mo foundation literacy and numeracy ka de ke ka ba kong santam yo unu ukhna ban kiu shaprang ha ka jing im kata ka de ka ba ke ba ngiru ngila persang bangin pendet penbiang nado mensuale se kala don mentangi nang penbah syu
Dia ngan pejro hakani ka ba ngilaya sugi panelist ki ba kham hakmat kila ong ya kani lada kambyang kata ka jing pule puthi ka ba pura komot kanlong ayu ka jing imjung bure ka de sha kata isu tho tang gitu ki ba ki ba la ban compete ya ki exams kita hi ki ba ki shaprang te lada phim long ki bat na do ning kong na do ko por ba pinang red pinang sedang balik pulih utau kelas A kelas B pim sung tho lupai ke konsep te kum do pim sung tho ya katai ke ba shijong kade then what is the ultimate results kata ko long ngim num la ban compete then what will happen ngim num la ban compete na bata ka kam ka jam employment te kum joro habon ki liang mo ha ka jing em jungi te kan yero ka dehi and ultimately the economy of the state will be dragged down so kata ka very important point. And then when we talk of curriculum kumbang ong ipi ngidon ka directorate ka DERT kumbang atray barok hot hang ni they a part of education ngitep ya ka curriculum hi ki penbiang ki experts na directorate but ka jing ya snok tilang kumbat ka ambos dan mangi and kiwi de ki line departments. And then coming to kini bade ki show ki badon kam halor kata kalong teaching learning outcome and evaluation. This is very, very important. Klam ka jing hikai ka batikna kumno finyo ya ka jing sung tho like kata the students kumno kin imbibe ya ka teaching but ka outcome padeking ka jing mi nang kata ka jing hikai kan poi she ila dangim don ki nong hikai ki batbet halor ki curriculum ki bla pen kre but ki ba pen tebet. And then evaluation kan yero ka de kam ram jong ki nong hikai ba ki evaluate tikna naman angan ong ipi kindak hang ni de tang ka school ne ka management ne ki khna ting ila mo jinga inti jongi what happened here ki nong hikai kim evaluate tikna that was per inspection from our office so kan yero ka de ke ba ngin kerpat ye gini ki khna samla kham tam maybe one day you'll become a teacher. Please perform well in your work because it ultimately have an impact upon the future generation of the state. So kataru kadika way kabang hila julam. Then if we come back to teachers training kumbang ayo sngo kadi kanang discuss kadi topic ba kinang hab discuss sure. That's 5. Okay. So ang atay ganitang introductory points kibang maybe I will catch up. Oh, I can go. 30 seconds. Okay, thank you. So regarding school teachers and parents, I will request, we would like to have a longer session in this. Teachers, school teachers and parents. PTM is part of it. Hello, kita ingin saya share nak kham sibet mo. So I think with this, tiangan pas no si moderator ingin ya patchkoi kapang. Thank you. Tong i thapti nam ta I kong mun beles baro. Kuli sibun kong kita ki ayu ki jong pingin saya kong kita ki point ki jong pingin saya kran biang nganda don interaction but pi kham sipang ngan touch halor kita ki point si khnawa phila ban pen sha ya ki khna mo te man tang ni asngoni ba Ferdinand ilong deputy director hapo DHTE shilong ba Kublai Shibun Dr. Benjamin berpenyak ni jingalang kakabani kong ayang aku aban ai kublai ya ke kasih students union ke bala pelong ya ni ke jingatir halor ke ni kamat jong ke jing duna haka puli puthi khamtam haka PGI ngawan ra ru ke jing ai kublai na kaliang ke office jong ke Directorate of Higher and Technical Education khamtam ni director di jungi but I dakit boket rang ya ke ni ke program but khamtam ya ke seng bakanang ya chakmat I Dr. Benjamin ngatrai labu kena nga khaddu bangan keren ya kan ni nama bangawan ka Directorate of Higher and Technical Education but kani ka de ka area ka ba kamdei ka bolong directly related ini tenrai ka long very much indirectly related ini nama bala da ka PGI ko mo yalai keren diki panelist ki beladap bakham tam ka learning outcomes out of 240 fi otang 47 kani ka ban affect gini kenapa ki bandrung into the higher education
But kini ki kena la de kiwan lupa with the lower grades of outcomes kan kata bahaya ke education jungi hak higher level. But kung bagi ang ba it is education at the higher level, maybe in the undergraduate lani hak postgraduate kiban penkeladori kini bikin day kita kiban no senyang syaka jaj benrio. Tikai ke bang ikut aban ya terang ni kumbala pensyai di Dr. Benjamin Kalong ba baru khat ngitip syapang ni ke PGI ngitip gini ke parameters tengah sngo bahkan ni ke benta Kalong ba ki ai ki mat ki begini ban page syakmat kena begini ya aban ai ki solutions kena begini la ban achieve kita ki targets. Tikai peningkong Kalong ba lada fipet ya kaliang ki jong kino hikai kata ngakran kum ulema namar bakani kadai jong ka school bat ngam dei jong ka school ngadai jong ka higher education ndek ai jing i jong akat kum ki report menca kalong baki pau ba hamegalia ki nong hikai ngidon ngam tip i kongmu na disel in salaban pensyai ngidon 4,000 extra teachers excess teachers compared to the requirement kat kum ki jing don kam ngila tam kita ni hikai takata ka digan kabedeng kong sya kabamut ba ngila ban dan pun kino hikai ka cakabam dan kam bat ngila ban dan hikai ngila benum dan hikai ka cakab dan kam bat kataru haki subjects ki bapiar kuma ai kong menena po embus ba balik inspection ngila pa ka school ki ang isutuna di tan hikai maths tengah try ngila haban muat pada ba hak tu ka school udai ni amun hikai maths si dikena bakim sutunan pi tegani ke deployment kemut karu kombu ke baning kong do ke bangidon kaman pej kalong ladang ngidon kino hikai ki babiang ka numbers ke babiang ladang ngila abu biang ni eme kini ha kacaka ke badai mo ko masyu ong no kadan bi ka por bo di tang i jokes kindat in between ha ka por badan ka football ka por mensyai tu kana pi jengi baka Brazil ka job ba u abak u pilih. Tapi kalau abang longom ta bahang ni kapor bapi ong kum ka football match ru nyaban bo specialized people haki cakap badai ngamla menoi goalkeeper kan pilot midfield dia kata kadai belong very simple example ke bang ko aban peni fi ba ngidon bon kinoi kai tambang ngila bon the right teacher into the right position. Dia kata kadai number 1, number 2 ban improve galing outcome si kumang ang kadai jing sisa mantahi ki kena ki syuk commit and bomit ki bam ki penmi no bat kim tip ai bat kata ngare bakta ki hado bakindalai chapo ki higher education bat kam tam ban fees ki competitive exams number sakoi ka point da ka bang ko aban pensengoh ni kalong ba kadon sisa ka jinga pair hapadeng ki rural bat urban kadon ka jinga pair na do ka infrastructure ka quality of teachers ngamla aban ong ai haka school level nang ta sabat kani ke digital divide kadon hakaba ke internet connectivity kam sembiang hakaba ki kena senong kendong ki kam slam ban yo ki information ladap hian ujor bat ki kena hapo sar tingal apoi no saka bentahi bang ba la dai ka por bangin sekran no nang ni sakmat ki ai ke solutions ki bangin le haluar kita te tang kini ki gentien ngin senang ya peteng ya kini ka jengkran ke jongi kublai sibun Keblai sibun ba Fadi mentang ngasu sim kendiat kapor tang sipang ngasu don ki jingkili nagini ki panelist badon buram ki bran hang ni ngan ya biang ko to kaju ko sequence ko ma PI opening remark kom to ngan sedang shwa na ikong iba koridor rempei apo ibolong deputy controller of examinations jongka embos kong haka jingi i ka jong pi ken PP dan haka government department tambah long haka jing ipat kajong pi kum kanong song shnong let's say ngamdum kwa ya pi ba pen juba be kum ka deputy controller of examinations ngakwa pi ba pen juba be kum kanong song shnong jong ka jela ka jongi ke ai tharai ka dei kata ka bangi ong ka root cause nakabenta ka ranking ka ba kabalong duna hadu kata-kata haka PGI ngin ya keren kong haka konteks jong solution ngimnum ya page show ya report nomor ba kanu kepala adon hapo public domain borok ngiyatip tidak dang ya keren sa ya kata kaculut kai kapor kujongi ti kalau adon hapo public domain borok ngila puli ngila ya skap ngila tip menta kong habang ya keren ngakwa ban ya keren nang ni syakman
ke kata ke root cause but kumno ngila ban job lani ban overcome ya kan ka problem ka don haka puli ka puthi jongka jela ka jongi khamtam haki school level class 10 11 12 kamot hadu class 10 nang ta 11 12 Da kuble shibun ni Dr. Ling Dot na menta ka jingli ka jongpi. Te ka daw ka ba penlong ba ka learning outcome ka jongi kat kum ka PGI ka long ka red ba kata ka dei ka jingli dai doktor ka daw te kum bangala ong hi mane la da fi pet ya ka to ka PGI ranking baro ki kim da ilong sniu hado kata hendrai ka ba sniu ka dei tang ka to ka learning outcome ka bamut ka dei hi ka to ka concept learning kan bagi khana ki jongi ki duna palat ban shempang ya ka ka baki ki puli ki shubam lendat bet ki shubam lendat bet tang ban la ban tho ya ki examen kum ba yong iba mentan enda ladam klei hang to la klet no kamat mdan i ka jing sung thu ru hapo ki jing mut ki jongki te ka wei ka solution pa de ka long kum dia namar ba ka learning outcome ka peniru ba ki khana ki jongi ngimla ban clear ya gitu ki exam kumbang ong bene gitu ki competitive exam ki prepare namar bangim dan ya ka konsep ngim sang thu te ka wei ka jing ya pair ngakwa ban wanra namar ba ya bun ki khana hang ni ngakwa ban wanra ai kani ka jing sang thu ba ka board exam bat ka competitive exam pimla ban ong ba ka dei ban long kum ju ngimla ban long kum ju ka board exam habangi conduct ya ka board exam ngi haban kata ya ki kena ki baper ki kena ki baduna ki kena ki balong average but ki kena ki bastan ki jingkali jong ka board exam ngi haban set ha kata ka rukam kat baya ki competitive exam padela set ya ki jingkali ha kata ka rukam ban jar lani ban jiet tangi gitu ki basakmat tangi ki bastat kumban suang kan tang ki badon ya katu ka aptitude lani gitu ka level ka baki la ban poi sejrang te kata ka diga jingya per hapadeng ka competitive exam bat ka board exam te ka ka baka sarkar lingba ka sarkar padeng lingba ka ni ka NEP ka batmai menta ka le ka long ba ngidon ya katu ka body ka bangi ong ka parak ngam te filaya ngone ki bubun ki no hikai ki tep ya kata ka parak bat ka wei na ki kam jong ka parak ka long ba kumno ban yarap ya ka learning outcome jongki khna kumno bakin pass ba kam tam le ya kini ki exam ki prepare te ka wei ka long ba menta na ka liang ka embos ru ngila persang hi ban conduct igi training ki prepare na ka benta ki no hikai ban shna ya kita ki jingkali ki bangi khot kita ki competency based question kita ki jingkali ki dai amdai show ban memorize namar lada tang ka memorize dan konsep learning hangta lada tang shupule lendat dan konsep learning hangta te menta nakaliang ke ambos ngila persyang ban penmi kum kita ki jingkali ki balong ki batas ya ka understanding ya ka jing sung thu ka jong khana ngi don hi men shwaru dei bangim don ngi don hendrai mentang ngi dang penbon shu ya kita ki batas ya ka understanding ka jong khana kumno usung thu ne am halor ka to ki batas ya ka ula ne am ban apply ya ka to ha ka jing em ka baman lagas ngi te ka jing kentu jong ha ka ni ka por ling ba ki ni ki khana ki ba don lang ha ka ni ka por ba nang ne shakmat fi haban perkhat ba kam dei shu tang ban shu pulelandan pihak pai ban sung thu ya ka konsep namar ki jingli ki ban wan nang ni shakmat kin long bai ha kita ki rukam ki bangi khot ki competency based question te kata ka dei hiru ha ka jo ka por ka solution ka bangi la ban ya shakmat ban improve ya ka learning outcome ka jongi ha ka state ka jongi tang bot chu ben rap kan kong ba phi ong ma phi update ngin ya kran on show tu
Tamu ciu benerap ke ibu fiang mo pingang ngai I kum ni te namar meneh pikran chpang ka jing ken ngan wan pai biang satu ngang ngai I kum ni ngathai kelade ka por bangi don kam ban pen kala ka rukom hikai ki classroom ki jongi wanu jing ken namar pi shim example jing ken men na nai shim shu ye ka jing ken kum ke ka bodon hapok ka textbook ban yele ban puli ya ka tu ban ya solve ya ka tu le homework wan pai la shai pen I ya ki nong hikai yo marks sha mai la dom la ban le ngathai ngila don kam ban penlong ya ka rukom puli jongi ya ka arithmetic lani ka mathematics hi borok ka way into ka balong fun te pendon kam ya ka arithmetic habale yo hot pendon kam ya ka arithmetic habale yo sikilo pan santengka khandai kilo katno long ita pendon kam ban phai chakot pendon kam ya ka arithmetic habale yo pendon kam ya ka arithmetic habathit do kha sikilo katta sikilo siteng katno pendon kam ya ka arithmetic habaya keliang pisa nga ashi hajar kadai katta ngadi ban yo katno tela nga ai khutia sakat ni ngan yo kumno ngathai klade ka por yang ni ba yakini ki practical situations kani ka maong mga kadai ke ka ba ikong ibai ong tambang su elaborate kandet yakini ki practical situations ki bangi face man ka ngite hayo bat ki paralog kumto ngin pendon kam ya ka arithmetic hang to ngin su thu khamha ngin pendon kam ya ka geometry habangi pen ya ka madan football for example ngila ban su thu khamha de si ka geometry kumto long hakata ku rukom ki ngathrai hapo classroom ngi hikai concepts ngi hikai ki constructs ngi hikai ki ideas ni ban apply ngi don kam ban ra nabar classroom shani best examples ko ngi baro ngi thiet chur le arithmetic ha thiet chur ngi thiet do kha le arithmetic mo kong iban ne pi ong kum do ka dei em namar ba la da nang ni shakmat hi ngi ha ban ya long ngang kan mau sa ibe irang ba bam kwai dua rublei im don chu menta ila khla la kham sabi yong ngadang kham khna yong nga ka we kan tien yong ba ha ba fi puli kanu ka subject ha school kam dei ba fi puli ba fin yo marks henry puli ya ka ha kata ka rukom ba phila ban pendon kam ha ka em lang sa lang ikut tang kata kat bangadang he ngasu thu imut ong ayu penlong practical ya ka thi do kha penon kam arithmetic fi page football page cricket penon kam geometry mo kong iba ka byang em dale em ta tharai kadai ti tharai kum ke em bus pan pi tharai phila ban pen kala some policy some hanglu kino ki kendon hakaba phila ban wan ra kini ki ja rukom hikai dan ki exercises haki classroom ki jonggi mo hadu class 1 hadu 10 11 12 try namar fi wan ka embus try phila ban I solution phila ban lei halor kan ya kumbai la ong is mentan is kamdet ba dan kam kajing ya trailang jong barok khan ki stakeholders mo ki badan hapok education department nadu ki kimi ki pa ki nong hikai ka school bat kum ta ter Tetang balashu betha na jerong henry klam implement pan kanum poi sanu te ke ka bai ong I Dr. Lingdo mentai ong banchin sia kata ka rukom hikai mo te ngambut ban ong hanie ba kumbang la ong hinadu ka basdang menengi suthu ya ka rule ka jong kinong hikai ka baning kong ka de ka rule ka jong kinong hikai namar kim omdei tang banshu like hikai hang to henry at the same time ki dei ro ki to ki ba motivate ma kiba penslur kiba ai mensem kinai maki te da ka buburam ye kinong hikai kiba ya dan lang hang ni ki dan pade kinong hikai kiba le kelas tang ban pendap ya la ka jong ka duty hendrai klam da long pendap ha ka rukom ka badai ka kum ban syong no te sakawai ro ka bang akwa ban ngakwa ban ngamtep pi along aware ki khana hang ni ngatrai ki along aware bro bangi dan na kalyang ka ambos kat kum ka curriculum ka bangi ya buat menta kidan gitu ki internal marks ki bangi ang arpu marks ka baki yo na school te ka ai ka jeng mut jong gitu ki internal marks kam mut ba ka school kan shu ai be khat pra la ni khat kandai la ni arpu namar ka full marks ka de arpu ka jeng mut jong ka internal marks ka long ba ban assess ya ukna ba ro sisnam ha ka performance ka jong u ba uni ukna ling ba ka to ka internal marks ka ba arpu marks uni yo ban ya shim benta ha ki project work ki ba prepare da ka ba ushim benta ha ki to ki project work uni ukna ula ban cultivate ula ban yo ya ki
ki jingnang ki jingtep ki baper kum hakaba kum no ban yang hajrong ban keren kum no ban don ka collaboration bat ki wei ki khana kum no ban long ban don ya ka ni ka creative thinking ka jing perkhat bangan penmi sabar ya ka ka banga ngamut dor ha banga shna ya ka tu ka project de kalung kum juru ya ka no ka subject di tangka mathematics kum juru ya ka no ka subject hapo class 11 12 ka mathematics ki ngida ong hiro ba ka dei ka mathematical activities hapo class 12 kamat omla akan ban shu I marks tang kum tu hendai hap le ya ki tu ki activities de mentangi sung thu kan but the most important role te ka dei hai ta ho oj ne em quick fire tang ko wei ho oj ne em nai bun ktien ho oj ne em mo kong iba te haka jing I jong phi kum ka embos ki school ki le hok ne kem le hok ki internal marks ho oj ne em ki dan ki bale em long ta habang lo ong ho oj ne em te lu kum ta haka jing I jong phi kum ka embos ngam ban generalize pa ta ngam ban generalize hap ban appreciate pada ya ki tu ki bale hok shisha long ba ki klem le te kam sha kong iba long ki don 20% ki bale tamba la fi pe ki averages pada ho oj ne em average te ki kambon hi em ta khub le shibon kong iba to ye tha phim tai kong iba bro mo to ba David yin wan se phi man ta phi wan second man dai man na opening remark ba a de mo phi ho to ba David yin wan se phi man ta yin ya kham jingai na ki school ban yin wan ki college namar fi hikai ha po college po St Anthony's fi hikai MBA mo ti ha po college ko bangi tip man ta ko bangi le po ni hu ngila implement ya ka National Education Policy 2020 ngimdum debate ya ka rukom implement ya kata kalau long available in public domain ngimdum ya crunch pangkata ngin ya page ka NEP 2020 hakin ki license bala dep mentang ngirung sa snem ka basaw ka NEP 2020 hapo college ka penlong kumnu ya ki khna college lada phimla ban ong ki college baro at least ya ka college ki jong phi ki khna ki jong phi ka penlong kumdu ka khampen tebet ka khampen start ne ka khampen jakle ne ka khampen plop sundan Kublisibun, ya kata kajing keli jupi. Ndai ngan continue, ya ke ibang akwa pan penkut mana. Ngong IP ke China haka ha husnam kat kandai spak nyup kandai kawara ik reforms. Ban invest bon haka pulih putih bat ke health. Menta hadian kat menta lajan sanpos nam PE ya kata ka jing mentoy jo ke China. Mentah India ngi ketika kari ke babon ka population kalong bahek tam 1.42 billion la supersede ya ka China Henry fin pe ya ki economy ka China kala apai showai ginang sa dien balai pe ini statistics China on an average man usnam ka pelut between praspa but kandai spa $1 billion haka education. People ke India apa na? But state but central kalong between shispa khat ar hado shispa khat nyo $1 billion. Ka China 800 ngi shispa khat ar. To ong pission o ka education kan lai. But menang ong lightly curriculum teaching learning but ke evaluation. One second ka cingkeli jo I Dr. Ben NEP kanika National Education Policy 2020. But pindah pulih kata document. I think it's a 67-page document. Haka surface level kabiang bah. Andre haka implementation te tip ngila ani ngimla. But page ka jela jungi kumno ngi implement ya kane haka NEP ki sedang syada ka early childhood care and education kisapoi pat syaka higher education what sedang na KG sapoi sya PG ha jela jungi khongpong sedang syana PG poi sya UG sapoi sya yang tip kila poi nem sya KG ta pat poi tika curriculum kana YP ka curriculum ro kambiang
haduk kapoi kaput ba pitip hajela jungi menta ngi thau bat ngi tuat ikacing start jongka kadok kha dakaba kala ban kiu yu udieng kala apoi syaduk tau pot. But balik orang AP kani ki need not in education, employment or training. Balik ki kêu. Bakadon kata ka mismatch. But ka gap haka baki pulih maki. But ka ka badan kampat ha marketplace. Ni wara kani ka sarkar mentau okay commendable. Wara kat structured pay mo. Henry ka structured pay kina kai huntau snam hi. Structured pay does not mean adequate pay. But pi kwa ngano pi haka classroom, the center of that haka badon kam haka classroom dina hikai. Pinda yo na hikai bam don kata ka passion mi akren mana kata ka passion ka motivation la flop ka jing pule. Hari kumlo pinya yu ta kumlo batkin pin kringi kita kino hikai ki balong talented teh. Kibadadon yang kata degree, badon shisha ke passion. Mentah kacing hikai school, kacing hikai college, kalau nak kum ke profession. Mendon kam shiswe, ke apply, kam na hikai. Kalau apa hadok kata. But kaniru ngane ipi ngan IP ke history, haus nam kat kandai spak kandai buwe. Kadon kanika freezing jongka deficit grant and aid. But kata, hau tau senam kisdang ya kata ke ad hoc. Kani ka kentian ad hoc nganoi pi kambot you ad hoc means kambot ba pi penwan ya kanono tang mentah sipor hanrei la lai pusan snam mentang gidon ki ad hoc school ad hoc colleges ka deficit grant and aid lakut but i Dr. Benjamin Mena naling ba katuka discussion paper bigi penmi arterik hume mencap snam katuka Meghalaya education grant ki kuat ben penduk ya kani ka deficit grant and aid. But pek kasabut ngalong IP, pek ki colleges, ki institute, hang ni hari jungi, kiba bid hadu kata kita kiba yo ranking haka NIRF, ki bon ki ranking framework. Kidi Miranda House, Saint Stephen, Hans Raj, Loyola, Madras Christian College, Saint Xavier's, kini. Kideki grant and aid institution, shawai ki ong government aided. Henry hang ni ngapit. Kani ka problem bangi dan mangi mentah. Kamdi ba kale kani ka sarkar. Kani ka kumbagi ong taka ketien pareng inherited problem. Kabal kalong structural but kalong systematic. Ni inherit ya kani. Henry cakaba ni atrishitom bat ngin ya pen kieu ke puli putih ikumba kini ki intervention bagi ong mo yang ngapai kilong ki jumlah yang dah kien nongwei mo jumlah ini ki political platitudes pipit tang ni ka CM impact bila ong Dr. Ben mana kayu kena kumno banchu memorize rote learning. But fikir mau mencap senam ke result kabam ju keempat cukot ya ke 60% ya ke pass percentage ya embos na 56 to 7% mencap senam ke kêu to almost 92% right bala iyo tapi kena kila pas kan Henry ke critical learning jungki jayu iki pipetang ketu CM impact ro kani ka sarkar strat baban wan kini abbreviations elevate aspire something pipetang ke impact CM impact kamut kumno full form jung impact initiatives to maximize past achievement and classroom triumph kata classroom triumph ro tip kamut you Henry pipet tang bansu pas Herin jai ngan sia tu kana mencis ngi ngam nom jar keteng ke school pada mencis ngi ia tu ngi shong ia discuss but iwi administrator jong ke school West Khasi Hills yong mentang ngi ban khari khot meeting ya ki kemi ki kpa jong kini ki current class 12 ngong bale iyo iong ba ani duna palat Ang boleh duna kimla ban sngotho ka ba jaha kelas.
Tengah kali orang balik fisiko kumta. Kini ki produk jang katuka CM Impact Books. Tang malak pun pas. Hato kuak kata growth. From 57% sha 92%. Hapok shisnam. Kata kalong suspicious kata growth. But mencap senam hakan ni ka NEP dengan IAP ngalek kau ka study. Ngampat publish kata data. Ngayo siajar arspa sanpulai ngot ki kena ki bade naka first batch jong kana FYUP hakpo kana ke NEP. Kani ngasak siang ngau kan napjot. Harba ona siajar arspa sanpulai. But ka kejingkeling makeli kade halor ki ke curriculum ka interest jong ki ka awareness pia aware na ki subject ka ikabanjai pi but finally nga end daka government support pitip ka responses bangayo kalong highly ambivalent daka ketien parang kiong kalong contradictory so tho kamot yu kata makiru kim so tho kumno banjubab kamot ba pinya crunch pang ka success jong ki NEP ngam try kalong successful but mentau usnam hakan nehu examination yakini ka first cohort yakini ki first batch joka NEP pitip kanu ka pass percentage kadan ha website 49.8% come got your 50% bro now kajing keli kalau what is the way forward hato ka mentoy pitip kumno ngamnum keren halor ka kumno ka NEP ki implement haka undergraduate section FYUP Henry karukom kam sngo ya hap but nga isne ngang keren menai Dr. Benjamin ngong yang ngi kina hikai kam lele ila ban hikai ka ju ne kala ka workload jungi kala ban hiar kendet ne la ban kiu kendet Henry ka ba khong santam jayu kena de ki subject na IP ki subject domain kumang ada business administration ngan IP ka subject domain jungi kala along watered down yiki electives ki specialization bagi judon menshua ban sedang ke NEP mentah hakpo NEP mendan syu they what are they learning there kata ka curriculum ng IFE so important but ke learning apa ke curriculum kambiang ke evaluation kambiang ke teaching learning process ro kamnombiang te ngatrai nga kemen bam ya dan ya kan ka jia term dasi but nga kermen bang nang ni syakmat kum biang i miss ba ngihap ya trilang kadi ban long comprehensive approach kadi ban holistic but nganget ba nga kermen ba ngi hap ya son ba ngi hap ya ke bingi la ban le Kebelah sibun Pak David tu sering tak tin tapi Pak David tak ke lada fi page lada fi yet lay kandidat halor ka MEG kani ka model joka Meghalaya Education Grant pitip kani ka model ka balashim na kani ka model balashim ni ki ri ki balong so develop kum ka Finland bat ka Estonia she Finland she Estonia she Meghalaya ka model jong ka developed country ka rate ka population per capita income very high when you compare but ni penyat hang dia hakaba ka rukom perkhat jong ki brio situ kala compare ke ethical level kala compare ka rukom trikam kala compare ka work culture kala compare marra hang dia ban implement ya kata ka model pi lasu boro hat pi saya yet bha pi ki khna baro kani ka model ka na po Estonia na Finland kadon ka jing pair ka bak labak hapdeng kini kiri bakari ka jongi ka jela Meghalaya ka jogi kumno ke ngin chu implement ya kan dia na kata ka daw kapuli kaputi hapok state ke jongi hi baro kawe ke education system ka bangi ong mo ba David ki don bun ki ke bangi don kam mendapat pha umdei bun sia but teneng tanamar ba ki le ki we ngingim dei Estonia ngi dei jela Meghalaya ngingim dei Finland ngi dei jela Meghalaya so tho iki ground realities kalong kumno bat chna iki policy kum ta ken mo sia copy le long hi to ba David ho na em mo như lệ đã nay lệ ngà khăm cân lứt người ta kịp bò như lệ đã nay lệ tỏ các bạn David thôi anh em mo CM Impact Guidebook
They ban continue ne they ban sange no. Mde ban continue, mde ban sange. Mde ban thang lot kita ki kot. Amsha kum ta. Ngong mde ban ngong thang lot kita ki kot. Atau ong biang ngakam sengap ngakam ayu hendet to. Ong biang seisian mde ban Kum bakalong manda. Mencap senam ngana try But David, direct to the point. Direct but day ban Shemi kita ki kot thang. ta kamut em ken kamut em ta minta ngin wan no ta thap ti se ta beli sibon Pak David minta ngin wan se ikong visionia kong kan kli fika ka jing kli ka belong very practical mo pp day ka Assistant General Secretary Jongka All Primary School Teachers Association mo ti namar phidei na kani ka association nga nget ba phila ju kendu ya ka sarkar bon sien halor ki mat puli puthi jong ka jella ka jongi lesi phila kendu ya education minister lesi phila kendu ya chief minister bat ki ki minister ru nga ju ko ban yo sngo na phi ken kong haba phi kendu ya ka sarkar dei Pi assess kumnu ne pi su thu kumnu ya kani ka will power jong ka sarkar ka jongi ban ra jingkla ha ka ru kompania ya ka puli puthi hato kilong positive ne negative kilong positive but not serious negative but chukwa ban persang tang ban chupen ban yo political advantage PPUE kumno namar PP dei naka association P don ba ki demands ki jong PP assess kumno hapa P akran bat ki P assess kumno ya kanika rukom shim ka jong ki haka baban penkela ya ka puli puthi haka jela ka jongi hak kabening kong atharai nga kwa ban correct baka kerteng jonga ka dei vigonia sorry mo ta sorry but nga kwa ru ban ong ba nga tharai ngam pat ya kendu you education minister but u chief minister kampat namar bang nang bat ru ya ka kam association menta nang license but ka jing ya kendu ka jongi ka long barobor but I kong nang tapet ya barobor but u chief commissioner u jongi commissioner on education secretary ke ei ka ba karukom traikam jongi ki apsta ka ba nganong habang ilet ban ya kendu ya ki he sarkar barobor ngilet bad ki solution bonsin ngimlet bangin ong bangin bu tang ka jengkeli haki but barobor habang ilet ru ni ai ya kita ki suggestions and the preventive measures kumbangi ong baminha kani ngitrei ya ka MEG ka ba nga tharai baro nangi ngilayo ba kibubun mo kila yami but don kiba accept don kumangi na ka apsta ngila puli ya ka discussion paper ka bakawan nang tahabang ipuli ya ka discussion paper ngilap ya kita ki jingkta ki bankta ya kinong hikay kaway kalong ka ngi puli but ngi tho ngi len but ngasngo ba ka sarkaru ka sngam ya ke ki jing ki problems mo ki ba ngi dan henry barbor ngin ong bet ba ka sarkar kam sngap te ngaru ngam so ngam dei bangan shuken no ya ka sarkar ha kani ka por henry bonsien ha bangi ra but hatu menta belai ka khlampat penlong yangi bangin ong bangin lech education minister lani bangin lech ki chief minister kadai by yaki problems jongi la solve tang hapo kami jong u commissioner kamut ki jing ka jong phi ki dei ki jing jong ki nong hikai phimda page ya ki jing hikai ya ki jing jong ki khna kata kalong ka babakala ka don lang ne kam don lang ka jing jong ki khna bonsin kum ka association kum ka teachers association ding represent ya ki nong hikai ti tangba pade ngi kren pade ya ki problems jong ki khna kum meneru mga ong ba ha ka PGI ka ranking mo ka bangi kemen bakala kiu na ka 3 sya ka 1 ti bat ka ngikeli pade ka jingkeliru ka ka learning outcome kidan ki 6 domains hang to ti menta pade ka ka banga kwa ban ong ya ka sarkar ka long ba ngimdei bangin ong bangin petang ya kita ki learning outcomes
Kabamin niya nga bu ka jing kali yang i kinong hikai ro. Hatu ngi ai ya kata ka jing hikai ka bapura ya ki kena. Kata ka de ka jing kali hala dia. Kabangi question ba ladangi ai ni em kata ka jing hikai ki kena. Namar bun sin ngi focus betang ya kata ka academic mo bakin pass bahaya ka final exams jong ki. Hindringim assess pede ya ki na do ka basdang bet hadu ka ban poi siya kata ka final exams ka jong ki. Ti hang di ru ngas ngo ban ong ba hoot kata nga kubur mo ban ong ba yes ngidei kita ki teachers representative hindray ha ka jo ka poru pade ni pet ya ki jing e jong ki kena school ro bon sien la dang la ban mention hang ni ki bon sien habang ilet ki school nong kendong habang ya keren met ki nong hikai na ki school nong kendong bon sien fin yi ya ki nong hikai kum ba isa mene ong ru ba bon sien ki don ki classes na do pre nursery ha do class 5 hindai ki don tang arngot ki nong hikai ha ki tu ki school ti ha kan nu ka rukom ki nong hikai ki haban manage sometimes ki don ki nong hikai ba de ki haban siu na ka plala jong tang ban ong ba ngin yo ban thong ki nong hikai bangin siu ki de ki 1,000 ki 1,000 kata ka de ka problem ka ba nga ong ba ngim de bangi ong ba ngi trei tang na benta ki nong hikai hinre hang ni ru ngi le ban kin tiu lang ka de namang ki kalong ka responsibility jongi kumbangi ju ong ye ki kimi ki kpa phide ki kimi ki kpa hayeng hinre high school fa de mangi ki nong hikai ngi de ki ta ki kimi ki kpa jong ki khon ki jong phi trai hang ni ngin numla bangin ong bangin mention ye ki ta ki jingduna namar bangi hikai trai khamtam ki LP teacher serve in tep ru ba hikai ha ki school ki badung ki bom dan kata ka jing yo ka jing kon ka ba ladang mention hang ni ki dan ki nong hikai ki bang happen pensiu ya ka ba uniform ka jongki ki dan ki nong hikai ki bang happen pensiu ya ka ba school ka jongki ha kata ka rukom ngitrei kadai kong Vigonia kong yes kadai kong Vigonia ba phi ong ma phi yakini ki jaj nawar nganget hagani ka hall ki babun hi ki badon di ki school hasor bat khapsor tele se mangi ki badon hangni gemda suthu e la ni gemda la ban connect ya ka ba ikong i ong hinre spot nong kendong kini ki dei sisa ki practical problem ngaru ngalai i bun sien na ya kren chu namar ngan ong ya ka ju te hinre kong phi kanika UDIC plus report 24-25 report of Unified District Information System for Education Plus kani kanika column ka babi hapo Highland Post ka ba lakatu kan report tang hapo infrastructure ko ongkum ni out of the reported 14,587 schools in Meghalaya kini ki ba report khatsaw hajar sanspa prapun new tuli ki school snap bhamo ye kani 29% have library book bank reading corner 29% tang 29% 53% have a playground less than 1% possess a digital library. Phi nginya kren ayu kan menta 32% have a kitchen garden. 69% ngapha have a functioning girls toilet. Phi ya kren Swachh Bharat Abhiyan long hakajala jungi teng suthu te only 69% have a functioning girls toilet 72% have a functioning boys toilet ngangam suthu kumdo kitchen rang ki kham ayu le se kitchen rang da kham jobo ro kem da salyam la ban ong mo 28% kadi kalong important have functional electricity Siong baka school kolong minsngi dalong bin miet bun ki school la khang lut mo 69% has functional drinking water facility and only 4% have some form of solar panels installed kani ken kadai kata ka divide ka bangi ong hapudeng mo ki school ki badon hapo sor but ki school ki badon chapo nong kendong nginele akum no kong ban overcome ya kan lingkot kat bala nga tharai ladangi ong ngi kdo ya kito tharai ngi dan ki school na marba ngi kum ke association ngi jo visit mo wat ya ki school sha nong kendong ru henry ki dan ki school wat ki school nong kendong ru ki bal abyang dot ki facilities ban ya ki school ki bangi dan hasar kumbang ong mene ba ka PGI ki dan hado ki 6 domains ki ong ba bakin focus mo ti hang ni ngas mo ba ka dei ka governance mo ka bata ba nga tharai kum ka government kam dei ban pen mi tang ya ki program
ngas ngau kumta ka deiru ban petken ban support ya kita ki program teng ngidon ki midday meal ngidon so many programs ka baka ai ka sarkar hatu ki khenna ki yo pade ya kata ka proper food ka jengkeli ru kalong ngimdan kam bangin ong bangin don that so many programs em la dam don ki ba monitor pade te ba kumno ka school ka penyat ya kita ngidan kam ban ong ba na ka sarkar de bandon manu ba monitor ngam ong ba ki school ki numnang ban ong ban penyat mo ya kata hinrei long bun sien ka bangi ngiyo i habangi kren bat kinong hikai ngiyo i bangi shem ba ka long kumta ba ting ki shuyat hala ka jong ta komisi bon ki monitor yes subha map yang amon nomor ba ka por kala ayat komisi bon kong vigonia to ngini thap ti nam tai kong vigonia thank you so much mentangan wan si ba mar mene phi kren spaki stakeholders mo te direct to the point haka jingi I jung phi hapo ka puli ka phuthi hi khamtam e school education hadu class 12 manu kita ki stakeholders tang ar ki stakeholders ki don hadu new pra tang ar manu kita ki stakeholders mo ar teli ne ar ngot ki bolong don kamtam ban jubab ya kata te kalong kino hikai bat ki keme ki kpa kita ki dei ki bah ka ji I ke jonga ki dei ki ar kan hon ki bagi don kam kong san ha ka be dei ba ka puli ka puthi kino hikai ki ai ka ji hikai bat ki keme ki kpa ki di ban sung thu kumno kata ka ji hikai ka bagi khun jong ki yo lada kum kino hikai ngi ai ya ka ji hikai ka ba mlong ki kemi ki kpa ki di ban la ban pej ken khatu kata ka hikai kala biang puran em namar kum bong da ka burom me ki no hikai don ki no hikai ki bam sim khai ka kam don ki no hikai ki ba khamtam sunong kendong ya ka bangi I ba namar ka hikai haskol nang tengkapor kam dei bro sisngi ki ai nongru ya ka babaro ngitip ya kata te kum ki keme ki kpa ngiri bandon ya ka jengkit khli bangi ngin pej monitor ka sarkar kala ban monitor lani nagalang ka management tin ka banengkong kalong kum ki keme ki kpa ken bangi don ka jengkit khli bangin pej bagi khun jongi ki yo ka jihi kai ka bakum no hoi phila ban keliru bale se don ki keme ki kpa khamtam sunong kendong ki baduna ka jengtip kumnu kin la ban pej ya ki khun tin re hapdeng kita ru nakalyang kinohikai kidei nakalyang ki kemegi kepa kidei banot banbo jingkeli ya kinohikai hakabede bat ka performance nani ka jingla ka jongki khun ki jongki lada duna ngidei banot ban keli balai duna nomor bun sin ka ka bangalong kalong ka bangi I kalong bateng teng ki kemegi kepa kimnot ban keli jingkeli namar ba kitieng ya kinohikai mo kimnut ban kelijing kawai kalong gajing purom kawai patieng yo tip yo max duna man dar kelijing keliru mo kata kadon mo kumki kemi kepang akren hani kumki kemi keparu ya kabangi ngimju keli te kejingkit keli ka banengkong kalong ka bah khamat ne kalong lada kini ar ki trelang kino hikai bargi kemi ki kepa ngatharai kan ya be namar balada kamdon ker jing penia be nagal yang ka sarkar om tang kino hikai ki ban mi syamadan bandawa ki kemegi kepar ki man lang nomor ka kata lang ya kiru ndrei ladang ilong pat ki kemegi kepa ki bangila I be tang ha kino hikai te kata te kadon ka jingma badde nak te kadau bun sin ngapoi bang sine ka phang de nak ni ka dau bangi don kum ka ni ker kom perkhat ruba bon ki kemegi kepa pi ngi pha skul ye ki khon nanong kendong syasor ngi khap ngi asor belai namar ba ngi sim bagi no hikai asor ki kham kit khia kat bagi no hikai nong kendong kim kit khia ten rei ka badengkong kalong nangkong na ki kme ki kparu gi bandon ka jingkit khili to sing ni thap ti nam ta I ba mar Pi ka jing ong jung isa kalong very important highway context ibarit. Bun na ki khna hapo nong kendong ki balik school menta ki badai nopo nong kendong ki bklamwan sasor. Bun na ki dai first generation learners. Pidi masuk tu nak kata kau point jung I kalong important hadu kata. First generation kamut imei ipa kim nang kim start. Dang sedang chuan nanga.
แต่หาบังsedangชวนanga hang ta king gidi masuk thu kumnu ngidon kam ban penia yaganika hikai ka puli ka dangli hapo ka jela ka jogi bon naki ki first generation learners ki badang late school ningkong ki me ki pa kim pat julet kim pat jui mendo pi ka point jong isomar ka jeliu bha ngadang mut thrain ong sarkar nga perkat sarkar tengah khli tamang haban burom ya ka jeng ong jong isomar ka kadai bha namar ba ka klik hanga ba bon ki khna nanong kondong ki balik school hanong kondong hadu menta 2026 ki first generation learners kong ngin kong Squad ban penrap kandiat de ke ba isa iong kata ke first generation learner nalor kata ke ba nga encounter mo ha kata ke jing terikam ke jonga ba dia ni we principal jong ke government school ha ke we ke singi iwan iong hanga ha kata ke shnong hanong kendong kadon ke private school hang ta hajan bat kadon ke government school te kata ke we utau we khana wan na kata ke long yeng ubadan sangot chipara ya kita ki hemman ki jong u namar ba ki kimi ki pa ki nget ba kidi ki ba kham start ki bu ha kata ka private school kat baya uta pa de ki bu ha kata ka government school but kam kot tang kata hindrei yau tu khana u balej ha government school wa tang ka kot ru klem pen thian te ka ka bangamut ban ong hang ne ba long ka rule ken jong ki kimi ki pa ka long ka badan kam ken namar bangi don ha ka ni ka first generation learner ka ba Dr. Lingdo i ong bentang to se thapti se to la thangan ja ne la thangan to stang shipang mo extra time tang khnat extra time mo ta men tangin wan si kong moon beles khaleng do mo kong ka jingkli ka jonga kan long ka ba continue da to ka point fi ka ban ong man ne te phila ban continue ya to ka point bat ha ka ju ka por jubab yang ni jingkli ru kan chuban rap hang to mo bat kata ka long namar bi fidai special officer jo ka science mo napo ka Directorate of School Education and Literacy kumnu tharai ngila ban pendu ya ki khna ngin pendu ha pedeng ki khna ki jongi ya ka jingtieng ya ka science education menta ti kim da tieng palat shua tamas kidang bun hi ki batieng kumnu tharai ngila ban pendu Kublai Shibun Dr. Benjamin kumba ngong menye ningkong ngan banjur bet mu nak jing sedang pulih ki kena na do bagi sedang night school kata ka we ka ba ni khot bang ite kata ka foundation ka jing scam te lada ki kena kila yo kata ka jing hikai ke ba kintep la ki kiu kam class he shubo ngan chu ai ka we ka nuksa menta ukna u haban pulih geometry ngai tep te kata ka triangle ka laidong ngalong kumno ka saudong ngalong kumno ka perthai ka pelun ki ong spherical ka long kumno ki ong pelun means like a ball so tekini bro khat ki long ki practical based learning of which ni habanya deal bhawa kine but ka real life situations kumba ni yo so lada pi kenjing ken main thing is that shumut reality papi de to unong de jing de do hani de juro whatever it can be a practical based learning but kumi kini yang atrai kala reflect habon ki school haba por baki hikaya ki kindergarten lani ha por ki class class B umto marbele ni ai ti ki kita ki teaching aids tang ba kalong kumtangen ngan kran bi ki jing shisha namar kani ka yadi ro but ka imlang salang ga jilajungi bro ko windai hatu kini ba filayo okay kumbala batha ngam ong ataka sarkar ngin basement yang school curriculum kat no ngina pentrai kam yaki kata kadi ka we umpong ba pi habut big take ya kani jing pule kalau beti ka don tihangi kinong kai fi kumno ngi use kita challenge ngi bangin pen hikai bagin kiu shaprang tengan wan bi kani ka point doctor umba fila ong fi kumno ngin overcome mo ya kani ka jing tiang kumno ngin pendu ya kani ka jing tiang ya ka science education hapan ki khana ki jungi ladang ong science kan hap kan thop lang ru bakamat barok hot science pe barok so kum kini
kita kan bangong ipi ningkong kalong baka konsep kadi ban clear. And re ngilap namar ngala jutration nong kundong ru. I was a principal in one of the rural district. I've been moving ngala jutre bon teli district. If not bon road maybe lai teli. Tika don siya kata mo kajingnya pair happening ki school service kur nong kundong. Te kumno bangin ngin wengi kan jing ting kalong kumni hanga him shimet hanga bangalap bangatri nong kundong ngalap pa kalong kumni lada yu knaret pi wanra lagi kot ki ba pi explain ki hi-fi English song tho ko wi sha kala don ka problem of understanding in the hapo ka kumno you disseminate the information okay te kum ki ne kalong khamta maths but science pindah baikli gede ka basuk ban hikai wanra te something practical based penikai ka bomot ayu shubo mata fibo artli ki mau nai ong ki marble ni ki ba dat ka karam ni dapat ya nong kondong but here kita ki practical teaching aids lu shimek ki mau se ke tu so bo ong tu larang abu shiderjon namar ta ki kna dong shiderjon ro kimtem shiderjon penikan yang tu kabot ayu kata shiderjon kadot khar artli Shuang ba shubo nga example santali nga la wing no neki la ha tim naga khat a naga taka shiderjon the wing no shi ting derjon lani let me put it this way mo shiderjon nga wing no shi hali nga thai bol mom tep kamodi ka taka shi hali ro shi hali gadi gat no actually it is sound te kalong kumta ta kini ki like bangi prung he ki khna bagi chung tho kan ki chung tho ki yo ka concept te kat na ki ho shejrong pade haba pila la gitu kadang ka jingkwa na ki khana bangan puli syo ngan explore syo because learning is a continuous process but ubri hi ya ka jing nang jing start ulong bet ubanang kwa wat syo Nri balay ngini lay puli PhD balay ngini lay tertari ki kamba siya kumat so kata ka di ka solution it's a very basic nga part one mainly to the what to say the teaching modules or the kind of teaching skills kini kalong very practical solution based hoi kan kong ni don kam ki basic solutions hi nama badra akren pelat sa jangai ru kasi tom te don kam ni sedang shwa nang ni na jan basic solutions but ngin saya poi kam ini thap ti nam ta i kong bun beles mo menta khaddu ngan wan si ba fardi fite ba fardi kani ka kamera em kadap digi Gen Z PM ki leyu ha Nepal PI Bangladesh Sri Lanka men hakani apo jantar mantar PI ne ki leyu ha rakti borok khot kitu ki bala kha hadin usnem 1997 rase beli pietiang rakti kitu boro ki bala kha hadin usnem khat khandai spa khandai pu new Fi majority Gen Z sudah Pak Fardi fi fide napo higher and technical education jangka sarkar jela ka jongi Pi Pak Fardi da fi pej pha ka rukom yat jangka perthai da fi pej ka research ka ba yat ha kani kaliang ka bede ba ki Gen Z ki kwa ayu ki demand ayu ki pej yangi ki kwa ayu kadon ko ka paper ka ba ongkum ni ba kat banang ya ki por hi ka value jong ki degrees kala nang hiar but menta ki khna ki la khampe ki certificate course practical courses skill based courses kila pej kita henry hang dia po jela jungi ken ba fardi pirufin kubur ya kata ngidang ya cha ka system ka berim ngimda ya pej bha bangin pej ikini ki certificate courses skill based courses practical courses mo ngim ya pej bha ya kata ha ka jungi i jung pi ba fardi kumno thra ngila ban migrate suki la daum dei menta haki sausan snem ki banwan kumno ngila ban migrate suki from degree towards certificates. Tahu aku boleh sebut Dr. Benjamin yang kata jing keli kan dia kata jing sisya ni tu pingi lale ki ngila find out di data but pingi i ngadang don ru uwei u nuan mencang di hikai apa college singa sedon tuition Tika jaring kat butau kena ru ngani tu ipi kata ketren mentah kelas sedang. Kani ketren kelas sedang mentah bikin migrate but PNCE in few years to come PNCE ba ke enrollment in the universities and in the colleges can drop. Number one. Number two PNCE ru ba ke migration ke don but kibriu kilet for job markets. Mo. Kani ketren kelas sedang mentah mdai ong baka sedang ja. It has happened. Ngalayo ibun ki cases
Udan we kuna ubay to kana kata kapor, he's a very good student ubabet ba no aging police teng because of financial problem. Hako to kapor kadang boom ka cable connection. Ulay ki certificate course of 3 months ulay cable connection ka jano. One internet. Ulay ka training 3 months uyo aban le internet. Ngay kedua you last few months. Utaro utrain ni tang utrain ni keleng ki ri. Di hadian magi kedua you mending ong melale you mentapat. O mentang ka market kam dan syu ya kini ki internet ulale CCTV. Di calculation juga long ba, why should I spend 3 years for undergraduate program where ke future jangan kamti kena ngapulot ini lai benai upulot iti course lai benai maybe 6,000 7,000 utrai lai senam upulot yang tementah kalau ba ulah download all the skills tementah ki babuan bagi kena ngalap tang ka snong bang asyong ru ki buan bagi kena mentah bahadian adab ya kelas 12 ki kram tre asyo ban lai kadang kita ka fear of NEP ke mobi setiap kila lai mentah di vocational courses kila persyang malik plumbing ki ibu te plumber kami akan banu tu bapas ME usang hayeng. Tekani ka trend kaladon bat mentang ngidang persyang ban find out. Margan tu AP ngi bakadan ka trend kadon ka reduction in certain of the colleges ke pengi expect bakin long high ka enrollment ka duna. Tekani de ka migration jikini ban lech itu kicaka. Kin lech vocational courses, certificate courses haga bakin long ready for job market. To sing thapti nam tai ba fardi. Sutanat bha to ka jubab. Kita balik ngiriman sultanat itu ke jubab, ngiriman sultanat nomor ba, lada iba fardi isu tu, kamu ke sorkar jelar ke sutu. Hoi ni tahu se, hoi, tu ni thapti se, ni thapti. Nomor lada deputy director jongka, higher and technical education usutu, kamu ke sorkar uka sutu. Insali ong mai ken dagim sutu ru, le you. Dei ne dum sutu insali ong mai ngin pha nang ni ngin aibor. Sultanat bhai ke jubab ke jong i nomor ba da pi pechisha. Pi ha ke jela ke jong i ngasit ong bet bonum ngurem bo. Ngasit ong bet ngidei ka go slow economy. Kiwei kila apa isyalu ngingidang sedang mentah. Bat habadang sedang pat saya komplain bakam lerkam. Kan lerkam kumno. Kiwei kila ada beliat ada menu pi pedang sedang mentah. Ni na very go slow economy. Ngidon kam pen kelai kan ni. Baka jingong jungi ba Ferdi komu deputy director ngidi masu tenat ba. Nambar baka Aiman Sim te yangi ngamtep ye pi henda yanga ka Aiman Sim. Ka ong yanga baka sarkar kalong aware ya kan ni. Bat haba pilong aware ngin expect ngin kirmen bantuan EA nak kaliang jaga sarkar nang ni syakman dada ditang ibarit ru ngila aban kirmen Bacuang no kadi ka proses kan saya. Bi namar hak NEP ru kila persyang iban introduce gitu. Mo tenri don kena mantau bal along mai ba ngamtre balai setengan lek hila kajang namar kadon kan there is a green pastures beyond the normal BA and PG courses. Digi kena mantau kila syalak bah kena namar ba ki don all the information nak ti jongki. Ngaku aban poi kendat ke boyong i ba kemdek tigi stakeholders mene fi kai ke badan kam bai kimi kapa as the stakeholders nei kadi ban make sure bagi kun juki badan kang hap ya kapur hadir bi on school fi nomor bi kila lamit ba ka mobile kata karu kadi koi ka trend bai i number 2 ngai kala kata bai ke health ke jongki ru bagi kimi ki kapa ke ban pe gi kun juki ba kemde ban le mobile in fact they should do some physical exercise ngai ha po snong lojong ngami mestap kitu ngami mestap le train nganawan jan miet ndru buji ki syong ngami ngali ila kai le exercise ki wan biak ngam dan por ki syong kila kai mobile tikini ki diki ki bagi kimi ki pa kham tam ki khana alai ki badang puli bakin haban bai ba to ni thapti nam tai ba Ferdi kapor kala ayat bading ini pen kut not sundon ye kini ka discussion ke jongi tehnrei shaban le komta ngan ai kapor yiki baro ki badon hakani ka hall tadadon menu na pedeng jong phi ki bakwa keli na phi kwa ban ong ea na ni phila ban ai jingmut sobha ra ka kti yeng u microphone udon ye thu ka kerteng jong phi ka school na college na ka ba PP1 keli ka jing keli ka jong phi pelong ye ka very specific but da ye thu ru ka ni ka jing keli ka dai na ka benta jong nu na kini ki panelist ki badon burom ki jongi don ngai i we i kan i khna ho pen ai microphone lam i te sha te shadian
one kam sakmat hoi one kam sakmat ni le tahu one kam sakmat se one harun ya khmat ye thoi ka kerteng jong phi ka school na college jingkali specific bat ka dei yanu khnang baikin juba ta Very good afternoon, everyone. Nga kerteng iban ria kordi pakma nga di na po Martin Luther Christian University. But nga so kemen bang yo kani kalat bang don kani ka por bang yo keli kini jing keli but kam de ka jing keli kadi ka experience jonga. Okay. So firstly, ni keren ni la cover shibun haki topic hani shipang ka curriculum, shipang ka learning ka concept ni di ban learn shipang ka concept, shipang ka DERT shibun bha. But recently ni yo ka opportunity na ka university jungi bengin le kani ka research, but leng ba kani ka research ni yo ban it is an eye opening experience for me. But nga la poi tho ka article ha po Shillong Times ka ba publish ha u June lai po tarik. But kakerteng jo kani ka article kadai the reality behind Meghalaya's crisis. Te hakani ka article jo nga la tho shibun shipang ke ka bangai I. Te ningkong nga kwa ban yathu epi ke ka bangai experience ba bun ki khna through this research ni yo ban let shibun ki ni ki district hapo Meghalaya. We covered all the districts and nga yala dia ngat hapo East Khasi Hills but Haribhoy. And then ngi iba kini ki kena ki don ka learning gap ki kena class 10 kim tip ya basic English and then kim nangrep tang ban ki kalong slow ha ka learning jong ki te ka question jong ade ho nga stu bakal learning gap kan don be happening rural but ka urban tang balong baka question paper ka set ka DERT te hanganu ko rukom ni assume ba ki kena rural but ki urban kin learn ha ka ju ka pace baka question paper ka set dan ka jingkali ka dei yanu ki don ringot hang de nga try ngan just to put it out there nga thai kong iba nga thai kan kham ya ha bat phi kani ki jingkali Pot mini cringe pangka DERT bat kerem te ka to up kong iba phi don ne kong phi ko juba bro arngut long hi mat sedang shoi kong iba ka piong ya ka learning gap deh ka learning gap to ka ka baca menta kat kum ka NEP 2020 deh ka NEP ka ong badai bandan public exam na ka benta ki kena 358 358 te ka jing mut jong ka tu ka public exam ka mut kumbalik ka DERT menta kan ki set ki jing kali na DERT but baru ki school ki daiban ki kena jong ki tu ki class ki daiban atem ya ka tu ka jing kali te ka jing mut hang tu kalong ka babha balai nga ong kalong ka babha namar ba ka jing mut hang tu kalong ba utu kena ubashong class 6 hapo kawai ka school but utu kena ubashong class 6 hakawai pat ka school kidai banlong ka jo ka learning outcome jongki kadai banlong ka jo na kata ka daw kasami kaneka jingkali na po DRT in fact ka state jongi ngile na do 6 hado 9 day 358 ngile 6 hado 9 tinga sngo ba kaneka jingle ka bamenta ka one kani ka common question paper kan kalau compel lani kalau apan buar benta ya kinong hikai bagi hapan hikai namar kan reflect pia ka school ka jongki katu ka result kan reflect la daki kena jongki kimle abha jong katu ka class ban yo compare bat ki wei bat ki kena jong ka wei bat ka school jong ka jo hi ka class la daki kimle abha kan penpau ba something is wrong kan ha katu ka school te ka ka bangi don menta nama kadang shu sedang dengan nget ba ka de ka wei na ki kam ki ba ka sarkar kala apanan kam ban bridge ya kani ka gap ha pedeng ka wei ka school wei kena ka wei ka school bat ka wei pat kala ban de rural urban ro beli shibun mo thank you actually kadang don show ki sang last sang iwe mo nama dang don ru ki barakti sang iwe choose the most important question kat kum ka jing yu I jong phi kali ita sang iwe ngi nga de na po Martin Luther te ha po university jungi ngi yat kani ka CFE continuous formative evaluation yim judan exams te ngi ki kena menta ki long confuse ba tu kin len ni em ka 4 years ha ki colleges jong ki te nga sngo ba ngi kena ngi long
confused balay namar ba we are not accustomed to the NEP 2020. Tang baha Martin Luther ngingila use ya ka CFE sya baka draft rukan pelat ka NEP kan poi. Te ngingi long ngi use kan si continuous formative evaluation. Kani kami ka jing kelima asyu kwa menya tu te bapo university jungi le kan ka CFE but ka long very helpful ki kena ki sha evaluate man kata yo man bad ki dep ka assess ka shi chapter ki sha assess te long lada ki kena ki sha assess kumta ken school nambar pikiran shipang ka concept mani ka government kala set certain ka syllabus na kena te lada ki sha evaluate after every chapter kan ya rab kene ki te kata ka di ka bingile apo Martin Luther tong kata kubli shibon kam dei ka jing kelimo fishu ya thu ta kubli shibon tong ni thapti nam ta I student na po MLCU to dang don shu nga yu ikti am shani shu ang yu ikti miss ngin shim shu ya ki khna mo ngin sa nong hikai hadien mo ngin shim shu ki khna ngai I khna hem to ngai khna am tan ki te shete pen ai lam itu kili lingkot kat bala but yathu ka jing kili ka dei yano. Good afternoon, ya baro ki panelists, BUP moderator sir. The Danzel Steven Karmujai na Somerset High Secondary School. The ngadon lightly jingkli na bunta jong baro. Tangkaway. Tangkaway. Okay. Jiet ka ba piso kalong kongsan kata tangkaway. Sir, can I please put up two questions at least? Two questions. Kawai kalong theoretical and kawai kalak bengila menong le practical. Toh, tambah lingkot kat bala. Sure. So for the theoretical question, according to Article 21A of the Indian Constitution, primary education should be given to children of ages 6 to 14. So, but according to Article 41 of the Indian Constitution, Bakadek right to education, shouldn't this right to education be given to children up to the ages bakila ban poi hadu ka class 10, 11, 12? Kata the first question. I would like the answer from any one of the panelists. Pakinai. Betul te ka boong ba long education and the right to education up to a certain level more age 14 more they ban I and I think ong ru free of cost in some governments more free of cost in some governments ngatai boro hingile kata ka jingkli jung I samla nang te kolong ba hato they ban extend ne ya ka age limit kadi kata they ban extend. Yes, sir. Tangan numla aban batai kata whether it can be extended or not is a policy matter. Tanda kaya mga imenta kalau mbak kita kini ki scholarships fee. Kadang ki scholarships tanda kita kan limit ki scholarships kini ka salary and all those things. Tanda imenta ka government lingba ka tu ka flagship program Chief Minister's CM scholarship scheme. Katu kalau selansar for all students na do ka class 11. Ha do PhD PO katu ke CM scholarship. Takata kadai kawai niki initiatives ka sarkar kala persyang kamut it's starting tingim tip pada kan amount ke PO kadai Henry Hajar na try berkoi pitip kata tibat kani kalong kadang ya chakmat. Okay, sir. Thank you. Lingkot mo. Okay, sir. So, sir, we need more skill-based education in our state. So I have been in an ICSE school, St. Edmunds. The Hangtei, while I was in 9-10, new option for a vocational subject, sports education, cookery, fashion designing, then automobile engineering. So, sir, can we implement type policy in MBOs so that it will boost our economy, and also our generation is a generation but we don't read or write too much, so we like to implement it more into our ground and to where we can express our skills. Kabli shibun angan karpad ikong mun bela subha coba. Regarding this question, basically ki offer am kata ka vocational education day. Many for high secondary students, it's a policy matter, in fact, where we have these vocational courses.
right from 9, 10, it's not only 11, 12, from 9, 10, ni offer yakini haki school under MBOS, hapok ke MBOS berfilak benda exams. And for example, kami kalau introduce way back, I think 10 years ago, where we have incorporate this, tinggi ai la lagi kena bakin jet kini vocational bangi sotu, baru day bakin la ban puli kita ki subjects balabu. Kini gitu badan interest kini vocational kidon. As of now, maybe the courses may be limited, but in the near future, it's going to expand. And also, I'll just like to answer ko way with it. Kani kalong mentafin la yoi la jiosone CISL, Community Integrated Skill Learning. Accordingly, personally to myself, so kani rap bah shibon, namar ba coming back to the urban and rural divide, kibon ki first generation learner in this matter. Shubu menta ukna ubawan na ka longyeng let's say ki baryang lani ki carpenters they ban what come ketika very challenging in this generation now they writing thing nila kelat baki kena kin layak syakman ki focus no atang gitu ki courses baki puli school kat baya kan ka kam ka padon hayeng ka ya ka trip jung ki hayeng ki juklat no in order to enhance but mitigate different aspects in this matter a policy was put into place baki kena kin shimro as a part of that skills which is developed in the family. If they are interested, it may be sports, it may be, entrepreneurship, then there are varieties. I think you all know this, if you know about CISL. So can you enhance? So this also is a kind of vocational, and there's some expertise is built in during your process of learning. So thank you. Kuli shibun kong, kuli shibun ni kajing kili jong pi. Mentangin shim satang kawai kajing kili na kikna wat kawai kajing kili na hinong hikai. Stang kawai. Good afternoon. My name is Syafal Mukhim. Apshwa, maruban keren, mafi. Boro armut kibat microphone. To lihat kum ngin sim artli kijing keli, keren sama mafi nakman, dadap ini sakren sama mafi. Mo biang em, to mar keren shwa ini to. Kanika deka basic question ya imis iba koridor de. Kadika basic dengan shwa keli ba. Piang baka board exam bat ka competitive exam ka pair haba ka board exam bagiya screen nga kikna iway pa iway tang baha ka competitive exam pat niya jet tang sa ki bala excel ki bala reach ka excellency tang balay wat ha ka niya bagi jet ikna ki bari tang ya ka excellency ki la apoy ka epitome jang ka education jang ki kani kari meghalaya jang ipat ka kating hiar shu kani once nam ha ka educational development. Iong ba katu ka point of view ang menekan ba MBOS examination kadai general lam tabaro poor average and kuba kam start mo the competitive exam par kadai tang for kini bala kham ayu kan mo the ikli ong ba haba labun ki ba pass competitive exam himbor ong mga ong ba iong ba man na state ba ijit tanga ki bala excel ha ka competitive exam hapo education juki tambah kading one part usnam ka educational development po may ghalia part kading hiar syo itati it's a question of averages there average there apakah di basic kamdai kata kajingkili it's a question of pe ngan chu ai jawab bifimo PGI we are last position pe hapo shlong kibun ki school ki belong tip top te kono pat ki long last position nama haba fishim average tingi poi shatrong kan kalong kumjuk bong imis menekan la fishim be kumtu general ya barok hot te ka situation kalong kum ni the fishim patang specific kumtu for competitive exams ka situation kalong pada kumwei mo ti itai jingkli jong phi long nakata kadau imis iklam su thu long kam da yat bhate namar ba kini situation ki pher te kim deite ki jo the fishim average ke ru kan hiar be chapo namar ba kan poi hapdeng kamnum dei shajrong kamnum dei chapo kan poi be hapdeng mo
Tie tolek kum dia keli nak dakwe ke jingkeli ngan ai lat je pi ta itu jingkeli jong pi imlong namar ba ilong so contradicting te itu jingkeli nakara imis su iklam su thua mo to ngan ai lat je pi keli nak sakwe ta Tolong bangan chef nak ka jingkeli saya miss bevonya. chef The menai piang baka teachers training bunsien ka sa tang haladi ki teachers. Tang ba bunsien tang ipe hakin di kiri nong kondong ba compare ba hakin di kiri sorpat. Nila ban iru baki teachers kim par reach ya kata ka qualification. The haduk anu sien baki teachers ki dan kam ya kata ka teachers training baki reach ya kata ka specific qualification. Baki la ban stu ya ki kena. Baki la ban stu ya ka subject ru baki e ki hikai. Pila ban repeat biang ka question. Kad ikna ba tough ba ha haot. ba ba di kena Yes. very good. I like your questions. Mom, kau tahu ni thap tiset. I nga sutunat bhai rukom kelijung pi pilong very critical. Ha, pidi belong journalist la shai. Mo, kini ki problem berokhoi begin don po rijungi kerwat lot berokhoi. Sengo ikeli kum ne akong vigonia ikeli kum ne yong ba kanu sien don kambale training kino hikai bakin reach kata ka level of excellence. Kadi kata am basic. Hoi the basic. Kanu sien ban reach that level of excellence. Nga tharay nga ngamday nganumday a correct person mangan jubab ya kata. Tang mga tharay ban ong ba ladangi ong ya ka kung mga ong meneru mo ya ka teachers training. Habaki naga sarkar ka wan ka ay kinong hikay bakin let ya ki teachers training. Te kaway ka ba nga ngayo i bat ka jengkeli ka ba nga buru meneng nga ong ba hatu kinong hikay habaki let siya ki training. Kijuan ne em ban ai ya kita ki jing sha jing hikai ka jong ki ha ki khenna school ti ngamtem kat nusin kinong hikai ki hab ban let ya kita ki training ki jong ki nga tharai isa lani I kong ibala ban juba bhaya kata ka jingkeli ba fadi fi kwa ban Pi kata ka jingkeli kalong kum no ka ya pher no way huway. Pi kani kalong tik kum boong no aba no ka kam hikai kalong gifted but fida benan kam dan ya ka teaching skill. Utu na hikai bla dan lupa teaching skill ula benan dan kam training ru. Ula benan hikai benan kam ka training. La benan no hikai bhamali training arsin laisien. Ti kata ka numbers kalong nyemla ban batai kata ka numbers ka syongkan. Kalong tik ko phila kai tu badan sab ila kai hikai lanang. Sebut hikai jingi kumyang ngalai hikai jingi ngalai benai dong pandang dang diom armok. Don way beda wantang sisngi ula anang. Jika ngangas ngau kalau ngak kata rukom nyemla bangin bu unu nambah absurd nambah bahaban pendap kata training ne kita. Nah dengi bu kum kata nginum yo tak objektif. Dengi di ban pay. Utniu na hikai belati bet ladan ke monitoring system. Niu na hikai batit teman kami non phalein uni balik training. Yin pha YouTube 4 khot. Kemudian push gitu buduna bikin kieu. Itai di jing jubab ngandian. Thank you. Boleh shibun ba for din ya thap ti itu samla ba phong t-shirt ba yong hot dadap ma phi imis in keli hadin katangin perluai dok. Ka kerteng jonga ka Semua baham maaf yang kini berokhat ki bara akti ngamnum la ban shimshu iki jingkeli ki jong phi mostang na I ba nang te ban I kong nang ne. So sorry. Please what so sorry. Kerteng jonga ka de ribok lang khong be nga puli Bachelors of Technology na nihu kajing kali jonga ka de ya Isar Ferdinand Rumnong namar kumba ong Isar ba le moderator yong ba ide badan ha ka sarkar te kajing kali jonga kalong ba lano ka Meghalaya kan la bandon ya ki Institute of National Importance kita kilong kum ka IIT bat ka AIMS namar la don kum kine ki Institute kalong kaba yonong shibun yaki samla pule jong kajalahi brokaway namar kidon yaka 50% home state kota kamut 100% kin yo bet ki try jala but ki kirilat kilenti but ki step ki baka sarkar kan shim na bantaban kring knang ba kum kine ki institute kin wan bandon hakane kajala ka jongi kubli shibun
Kalong ka ba abangan IFP ka timeline namar kani kamsyong na ka directed jongi kani ka syong na haliang ka government. Tena IFE menta ba kila asdang banwan kini ki Institute of National Importance kum ka IIM kala sangwan. But ngingaj ru ba ka government kadang work is in progress ba dang persyang banwan ra sai kui tenri ban ong ba ka por kalong ka ba ba ban ong IFE ka por nganum la ban ai ta ka jubab. Do ni miss Pen ai microphone la mi imes sang ya kawan. Kini ki bara akti ki bangi khlam la ban sim jing kilin dai ngin lek ka wi ka kam. Pi ai cha teladam ai cha ta. Ha ka por ba bam ja ngi don hang nia. Mo da pi kwa so pha wan sakmat ya kren ban ngi ngin jubab ya pi. Mo rai laj nakata nganganum la le tam nomor ba kini ki panelist badon buram ijongi ki haban lek phai byang siki office ki jongi nakata kada nga pan map na pi baro rai na ka por bam ja da pi kwa ngi la ban ya kren. Mo Thomas Kong ning sa ngarong ay ko blay ya ka KSU baka organize kung kani ka program te badi pibaro ibadana ni kajing kali jonga kalai chai ma'am iba kordor ma'am ne fi ong ba kajing hikai in the hapo ki lower primary na try i miss Vigonia ro in yamunjur bat ngai kata ba kajing hikai na kani ka lower classes kalau bagi kena kimpat yo kimpat syam kimpat nang kilakiu sebagai kelas kani kadai dingsha kamdai tang kajing ka tang kamjong kinong hikai kani kadai satu ke RTE section 16 no detention policy tingi try ngila ban ya like dia katu try bangin campaign improve ya ka lower education lower class education ya kan ni okay ngasang tu baka day naka-arti ki pim la ban poy rong ta te lesi tang naka pinyasa mo nam ta ka jongi ru ha ka state government lesi ka state government jungi kala ban ya like kindiat ini eventa namar ngiru kum kino hikai men swanga hikai ki kina ren ngang asong tu ya katu jing lower primary ki pre nga I am an entity trained teacher nga hikai swaya ki pre primary Kada mentala lang amikay rong sung tu te katu kajing kadai be kas dang be na po namar ba ukna umpat sung tu naki tu ki class 1 class 2 class 3 upoy be sidu class 8 no detention policy class 8 upoy class 8 nang tang ban ritru katu kan kajing timentan expect ba kin excel ha ka board exam kumno kan don foundation ro titang kata kan kum la sila ka state government jungi kala ban Ayun, namar menta ki parents, kawan ki parents ru. Namar ki aktif. Ya katu ka no detention policy. Ladang iban ki one ban question. Ka sarkar kala ailat iki kunjungi bikin puli bikin ya sakmat ban snem bali. Hubli shibon mes angila yo ka jingkali hubli shibon. So tu ma kum kita ki kena haka kelas. Lada dan san ponggot haka kelas ki kena kat nungut ki balong kum ta. IWR Tika fokus ke jongi kalong ba irrespective detention dan detention hendrai ka rule jongki nong hikai kalong ban pen klan ya ka konsep jongki kena kumno anle ya kata ka syong haki nong hikai ka syong ha creativity ka jongki ka syong ha ka jing perkat ka jongki kumno bakin let's say ki haban let the extra mile na ka bentakum kita ki kena te ban ong ba namar ba ka de ka RTE act ho ka de ka jing shisha bam la ban khang yaki te umla hiro ban ong ba 100% ka de ban de ka pass percentage ha po kino ki ha po khamtam ha po ka board exam kin dan ki ba fail te tang balong ka ka ba ngin ya perkat menta ka balong important kalong ba irrespective dan kata ka detention policy hendrai ngidai ban fokus kan ban yarap itu kena ban learn ya ka konsep kan let's say hak ban go di extra mile ro kan halor kita ki kena bat kinumbun let's say ka san pongot kila ban dan tang arngut laingut kum kita ki kena Atau kolong tu. Kani kadi ke ba kongsan ba wagin ya perkat sani kum ki kemi ki paru ne bat kinong hikai.
kadon hot kadon kata no detention policy ka kelam ong em ka kelam keren syai pede lada uyo zero attendance ngan pelaj usha koi ka kelas tie nomor usually mo ko mga dan ha directorate itang bakalatiak ban follow ki government norms policy ki wan ki court cases. Of course, that is welcoming. Ting it high. Tang ban rei. It's well in the sense. It's welcoming in the sense. Ki kedoi ki jing duna terikam jungi. Nega jing ya like bakla. Tang ba ka jing keli jonga pade aku miki nongkai. Kadi ka discussion ngam boy ka jing keli. Hato ada ukna juan school. Wan tang ngapor ban enroll ka kerteng. After that belajar, irrespective of kono ka kelas. Ka syong hok mo wan pelaj ka wei ka kelas. Tikum kata apa dia ngasangim dan answer mano Kalau sipon kong. Tuang ini thap ti nam taki panelist baro ngila apa isa ka bakut. Joga ni ka program kecungi ni thap ti nam taki panelist baro sa chisien ni thap ti nam ta ikong moon beles kalau sipon kong ni thap ti nam ta jungi ikong iba Cordor, iba Amar, iba David, ikong Vegonia, iba Fadi kubli sipon ba what's more em ngalak penkut dia ke program em ngalak penkut dia ke program em ngalak penkut teh ngalak penkut tu se burom lem ya ka jing penya jo moderator ngalak penkut dia ke program hapor bamja ngin saya keren hapor bamja ngan yet je pi ba shop pong stripe shirt em ngan yet je pi hapor bamja ngin em ngalak penkut dia ke program nga ku moderator ngalak penkut dia ke program so how what's more ram to ha ka bakut ki don bun ki bang akwa ban ong Henry ngam num ong nomor kapor kamsya ngan ong tang arteli ka beningkong kidon lightly ki mau nong rem nagamta ka jella ka ba ya chaprang ka ba develop progress man kapor ka wei ka de political system hajrong phi so si ne phi kimen ngam tip tambah ka ya kumta kabaar kadeka economic system but kabalai kadeka education system Henry manupat baai input yikin ki arteli kadeka education system kabamut lingkot kat kabala lada ka education system kabyang ka economic system ru kandon ka roi ka par but ka political system ru ngindon ka political system ka bolong visionary forward looking future looking mo kiba UI sisa kumnu ngila banirap ya ki kena ki jongi ha ka bakun ngan ong ya ki line kiba paunam ha jong mulung susu tham ha bang asdang ban ong ngati kena phi baro phi tip ini ki line phila ban ong lang bat nga baro ubriu bastat manu bala ban len la khlem da ple kalan kumnu un laj ban keren kuble shibon